Fica bên trong hè nè. Trong tu. Pi ba pa tu ya. Tu ya sini. Ta ben kiam kalau aja network mah. Hai susah ne. Ta. Tu lah mi tu yar tu mesti tahu. Mlo rawan bat pi. Pi bat ma pi te kan sakhi pa sin satai te kamera. Pi mlong rtui. Kamera kan dia belong hang tu kan. Kitang ba. Oh kila dan lagi brio ni. Oh Black Bag Gaming. Pincho kamajan. Pincho kamajan. Tu kan. Lain tu. Oh yes. Pintu pikir labun lagi beri bapak je fiat. Penanya ada pinang suasana. Ha? Nanti berapa? Piti kila ipin je berok hai. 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 Ada live minta pe. Par khai kila idan ni. Kumulai sibu perlok ipi berok hai kibewan ha kanika. Kanika live kanika janmin. Te ngatry ulang ni try new mic. Ulang new mic. Kepiang ni try new mic. Tuh. Ti apa kumtang kwa ban ya kran kniat ini ka phang hang ni malabu hang ni ngantip hapo ka yu ka pau da ka hapo ka live jo ka pau da ka kniat mo sabi ni stang sumi sa khman ngan su persang swa da ka we ka su persang pe cho kini baro khain khot lang ni baro khai ki badan hang ni khnang ba kani rap lang ni baro bikin yo ban tips pan ni live ma kani di badan kam ha khnang baki perlok jongi kini tip ngale yu ha kani live mo ti to kabyang to kia bon bang ni ki ong hello bro khai ti ngan lech biang sa sha kani ko we de ngan da ban copy sha ni ka link dian kum ngan share ni ka link mum tu oh yes ngatip kini streaming software get share the link ti ngan lech share lech chim lo to join ya kani ka live mentah ngan haban tap hapo Instagram du khnang begini tip mo join ya kani ka live mentah YouTube da ka ba klik kini prok jongi we page ni ka video hang ni ngadon ru ika Instagram account ko jonga hapo Instagram da phila da subscribe ni channel te lei ban following hapo Instagram mar ki babon ma ki bang ji share lima Instagram bat kadon ko we channel hapo Instagram ka bang ji share bon ba ki balong ji mentoy nam ta jong boro mo tela da phi lek ban follow yang al phila hapo Instagram kan rap sibun ni phi ba kadon kani ka kerteng ka broadcast channel kerteng ka coach uncensored phila ban lap hang tu ya ki bon ba ki bang ji sam man ka por mo ti ngan khot chwai kini perlok bedon hang ni link dah matrai ki dah okay ti ini dipersangi ibaba bayu Eden om ha kerteng Eden om ha kerteng dan bayu semua ha Eden iba Eden baju kami ladi bidi rang bas nong malki musyam chwa ti mata pirang day rang bas nong malki ndai shu flop ta ye tang ni ya chakmat khniat bat kani ka jungi kren kani khleman ti ke don kini perlok jungi blaya join mentala sis pangut bro kai klaidan ti ngendang up su sakatu kani khnang ba kini wan lang bro khai mo kile pernai Karbani Black Bear kumno philong
Hey bakut bat bha haha yes. Lalong bos yes okay toh. Last time kami jual show ini ke live ti kadang kam ka wit hi champagne rambai kumno. Hai bakut. Nei la ban yo jangan sabatai pitik mah baru khaj bakut di khan le. Ada khulish bun dah sung khan ha tak rukam ai komen fisia mentasi. Kumno meneng i banyak baik mo khaj kan. Nenya baik tila pai jaka no tinggal live no mo. Meskipun kalian kedai pi ngarung kumjo. Kiti beping Lisara Shabong recommend Yo Bro Surwandiam Studio yes Dap Kupar kumno pilong Arlak yes to kani kadi kijing shisha mo kamdi kebanga ngashu kerengkai taman shuyo view hangnya Tenrei kedai kijing shang kabala shisha bapi pin yo ban lada pi mut ban sengkam la jong te ngaru na yo ta ka paisa yes ta ko bisbon pi kli ni bro khat ta ane akum ni yakini nganum shimshu yakini comments bro khat nyamar ba kan sa shim ka sa tu ka por ti ngan shu batai binyo wood shak ngan le binyo shaka phang wood kan badang ya one ti badang joint ti pila benang pila ban sa shu rewind forward knyat ladang layak kham shkmat pila ban rewind knyat kana pinlap na do sedang mo ti kani kade ka an subatai pi knyat ka kamut yu kani bat ke ba pi pila ban yo ding ba jong kani kat kanum long kalong si ban khang bat ke ba pi pila ban yo na kani ke jingirap kata ba lak tingka mo ta ti ban subatai wood hang ni kani nakalian juga sarkar Meghalaya kalau permi ya kani ka nganong kum ke kerja program bagi ki ai kerteng ke prime kani ke prime ban ya ke to show ini sih ngan sa pendek mah hang juga ban show toh ko apni kum tu tapi ban show mah kamadian kan nei temi i te hang to kamadian show dalam la pisong mi hang ni show mi hang to ha tu kan de i ba ma ta ti kani ka prime kedai ka program jong sarkar Meghalaya kabawan ban kabala seng khanang ban yarap yakinong sengkam lajong ti kani kala de kasien bat matau snam kala de kasien kaba san ni la san tali ki snam san tali ki kita ki batch ki ba kani ka sarkar kani ka program ling ba sarkar jila kala no jingeram shakini ki agba kwa sengkam lajong mo ti ngakwa pi be pinchai tik patik lang ba fin dup sungthu nei bala banyo kata ka ar mo ti kata ka ar lada ong kata ka ar lak kamni ba ai tang yo way ki ay bon ngot ti ba mut lada pi mut ba ka de competition banyo tang ar lak tinga kamni ndi ki ay ba bon ti hanu kudur ki ay sa bhasha ne ti man usnem ki ju penlong ye kata ka jing code application dan ka registration na bata jong kitu ki bakwa ban sengkam lajong ke bamut ada pikwa ban sengkam lajong ka bakum kum ru hada ka bakum ko rukam tele phila dan hi ka idea dan ki perlok jong ki balaju sedang ye ka kam tenre kimla ban penhe ke business ke jong ki nomor ba kaduna ka pisa kaduna ka lese ka jing yarap ki babun ki liang don ting ting ki kim sngu thu kim shai kim nang kim don ye kayo ka hat ka babiang lesi don ki ba su jan tin re ki sunang taman su bandi ki jan kim la nomor ba lesi ya kayo ka hat kim la su thu la ni kim don brio kim don idea ro kum no ban di ki jan don ting ting ki ba persang ban shalan lesi ki jat jingbam kum ki ashar ki umso bat ki we ki bale hinalayeng ti pinang ba bro ki banglut tin re ban penhe kayo pemla ti kumi kita ki jat lesi ki jat business ki babun ki ju shania lesi haka jingnang jingtip la jong bat la ki perlok lesi tinre kani ka prime bat kawan menta kasien menta kawan menta sausan telikisnam kawan ban yarap ni phi na bata kata mo
Dia but bali nga kwa ni thu ipi kaniru na marma ki babun maha ki perlok ki jongi ki ba layo jingmentoy na kani but ngarung layo laidon benta but kani mentau snem nadu mencem snem ter ke bengi apply but mentau snem ngi layo ban ya dan benta ti but hakata ka jingi don benta jongi ka ba kongsan ba ba pi ba pa ipi pintip ko long ba kamdi ta maka ai tangi ke pisaru ndai ka ai ka ba kam kongsan jusu ka ai ke training Bona pring jongi ki ba sedang ni business la jong ngimtip ngin sedang na ngimtip ngin ya che ngimtip ngin lection mo dan ki ba sudan na ka idea ring ban pinwan dor kita ka business ngimtip te ki ba kum kita kani ka ai ya kata ka jingi rap kai te ka ba mod la dan mental la ri ba phi don ni ka idea phi don ya ki ta ki kam ki jam jo phi ba phi le te hre phimnang ban le ban ya shakmat kani ka ai ka training ge te ka ba mod kanai phi ya ka bai kheng But hakaju ka poru kan ai phi ru ya ka training. Ti ba mut mdi tang ba shu ai phi bisa khi khile nyo phi la yo bisa khile nyo seng na ka jong kam ni kam tin rai kin ai phi ka training ka long ko malik puli be. Lalong ko ma philik puli business be. Lalong na kom ta nomor ba ki don bit kita ki kin hun kita ki expert ki riu shampang ki bala bala pro ba ha ka ni ka benta banong ban dia sam ban ya ai jingbut ha bai day bat ka ni ka business ti ki ban ai jeng hikai ye phi kumnu phila ban le na du bas dang kumnu phin ai kerteng ya company jong phi kumnu phin register de se ta company jong phi lani ka ta ka rukom trikam ko jong phi ta ka kam ko jong phi kumnu phin chna logo kumnu phin shop kumnu phin de kumnu phin bu dor kumnu phin o dor kumnu phila ban yo ru ki raw materials mo le phi dan kam chu ta phi ko ban shet ashar tinde ban thep yo ashar phin tip bilor yo ne tiki penyo komite gitaru tin om na ngata ne ka bakut ka kham supran shu ka long ma ki pen play lar ru phi hak bai de ka yo ka hat te kani ka yo ka hat ru ka long ma ki le banilam phi ki yo paper le si phi dang de thangas nong le jong phi dong le jong le si tin kam rathia mo le jong phi le tu phi shu stock ha po khom jing thia de lingma jong ka ni kala ban ra ki ta ki mar ni mata jong phi sha ki yo paper hang ne hajla jongi bukum jur shabar ka jala omna shabar jala ki don ru ki bala peru wat shabar jong kariru ki bala ban pen i nam kita ki mar ki mata jong ki bat ki don ru ki bala yo ban lik ban shalan ru shidu shabari ti ki mar ki jong ki don ki spagut ki bala yo yo ki kata kabuk ser mat ya kata ka jing mentoy lani ban yo ti jing mentoy ban mat kita ki jing shem ki ba sultanat bat biki yo iru ita ka jalti jong ki hakata ka jing sengkam jong ki hangni senam belada bat macam senam hapor ngia persang mga bagi perlok ngia persang dah kawai ke kenja ke kenhun hak bai de ba permi video te kata kenhun ke banga bagi perlok ngia le bat hakata hapring jong kata ka jing le jongi ngila yo ngila job bat ngi job mga bat kita ki perlok ki jonga te ngi de shikin hon bat ki don ru sikiwe pergi kin hon ngi don kumbasan pungut borokha bat nei tai san pungut arsan ngut kila jet ban yo arlak tingka bat arsan ngut par kila jet ban yo shilak tingka kemud man ka por phi philik ban apply ya kani kemud kin ai phi kan long kin ja competition kuman chuang no kuma apply kam kum to phya ban le interview phya ban batai kin business ayu jong phi beli phi ko apply in business la phile business phin yo pisa kum no phila am le de ki mar ba kum ta ter kemud kin page hadu kanu ba phi long ka ba phi da thrang chi shan ru man sim hadu kanu ba kata ka kam jong phi kala ban wan ra jing matoy ba kala ru ban wan ra kam wan ra jam la ta ki khon samla bat ang tak snong ka thao bat ki kam de ta ba phishule ap yela jong marwei ten dei ru ka de ban ko jing matoy ki wei stonia medan still idan still ta ti boring boring na फिर कॉल बिजनेस हाँ kalau ngil siya है kalau dokter you dokter Brio ne dokter berat ne dokter Brio ban sumar you ban sumar you no pinai dawai jingpang you oh panai jingpang panai dawai jingpang suk po i dan nami dok ti henry na pata jung ki babun pada neng jongi ki bam kwa long doktor ki ba jing khot ko jongi kade de ki we ba ki rukom ki le se kani kade ka lat ka buk siar ki pila ban apply mo ti to ti ki don hang ni ki ba ngakwa ban ai
ye ki jubab lani ki bakwa ban comment hang ni tin rei wood pat ngan subatai ngan suya bin no sha shakmat nomor bagi babun bagi blakli yang as phangjo ni ka prime Meghalaya dengan try kata phila song thu ba phila shai dengan peni phi kumno phila ban apply shanu phila ban apply kumno phi phila ban yo ti ki briu hi ki bala ban apply ka ni ki de ki pihak ban de ki nong song snong jong ka jala Meghalaya ti kim da bu e ka kendon ka ya ka karta batru ya ka jing nang jing start ni jing nang jing tip ti henrei pide pat ban tip ban shai ban sungut khu pat ya ka kam ka jong phi phile ti don ki perlo jongi ki ba shna mula ti kemut pide ban nang ban shna mula pide ban tip phang ka jing shna mula along da ki don ki perlo ki ba nang ban than chuki ti kemut lada kli jing kli phang ka jing than chuki kemut de ban tip phang ka jing than chuki ti bat kumta ter kemut ka wasa hi ka de jing tip ka jing nang ka jong phi ka bai de bat ta ka bat kata ka jing bakata ka kam ba pi lani ta jing sedang kam ka jong pi ka jong la jong mo ti to ti kuman ong du hang ne shamani shahmat kani kar jing sengkam la jong kam mut e ba pi ba ka jing kulat nam ta jong ki babon hoj asi kala long ka jing kulat nomor bom yo kam shu ni shatai tin re haju ko poru ka de ka kam ka bala jit hi da ki brio ki babon ba ki bam da soy hap e le si ban ya tre ban nu ni tre ha kanur kanu ka organization la ni kas ka let's say ka sector tin re ki sngo ba ki dang la ban le kham ha da ka ba yeng hi hala ki jat la jong na banta ki idea jong ki bi ki dan ban ai kam ru ya ka imlang salang ki bakum kita ki ngam shakani ki jeli jong ka jing sengkam la jong bat ka kala long pat ka kam ka balong ka ba seiso ba ka ban wan ra chim toy ki babon ti la da phiru pisngo ya kata da phiru pisngo ba kani ka de ka kam ka bangala ban de mdei tang kata banong bakwa ya tak arlak tendei bakwa ru ban yo ka bai kheng ban kum jo ru bakwa ban makan lo jing mentoy ban ru ban penya shahmat shaprang kam ko jongpi ti kani ka de nam ta jongpi mo to ni shahmat dengan peni pi khniat bai dei bat kini ki kani ka website ka phila ban le ti nang ta ki what call ki website nanta ki link bat ki wei ba phila ban le khnang phila ban download ka form bat kum ju ru ba phila ban apply ka ni mo ti sha bangan peni phi ru ngakwa ba phi phin shai kan sung thu ru ba kani kade ke balong tang shi sien shi snem ti kam de ba play bro shi snem mo la ya ka competition gen ti ya ka office ki jong ka ni ka prime ki bu hang te hapo Gen complex hang te hapo Nehru stadium hang te hang hapo pulu hakrum jong stadium hang tu kadan kawai ka jong ka prime ka ki bu office hang tu ti bat phila ban chem hang tu ki don ya ka office ki hang tu ba phila ban le hakanu nu ka por jong kanu ru nu benai le ni nu ru nu benta jong snem along no phila ban ka ba phiman tin ka bai dei bat kani ka competition kani ka challenge kani ka balong tang shi snem mo ti kani ka dei ka ni ngai phi da ka website kana phi pin sungu thu ka long kum nu ban nam ta gitu ki bala khmi lenti bha bani don benta ti sungu bha ban pe ji kani bat phim de ban pep ban page ban share ru ki wei mo ti to te kan share ngai phi kani ka screen khindian khnang ba pin kham shai share screen ngan ip da ka chrome window chrome tab te to kani ti sama shwa hai ti to kani ka dei kata ka ki khot ka prime Meghalaya ba phi phila ban pen bat hangni kani ka dei ka jaka lipi kani di ka dur hangni ka balet sha phi ne muni aru jonga hangni ngapni phi ne ti try karman phi i da bal phi i ruta jarni phi phi samo i try dei to ti kani ba phi hangni kini hani ki bro khai ti ki dur hante ki dei ki
kinja jingelang kinja training buat kiwi be kibangiyo but kani ke training ka nda phila da ban apply pinyo ke training ke ba makandai dus phobna ke training ke jongi kala sedang nadu mencem snem nadu tahu snem ter jadi benai Feb March gumto but mentar kadang ya tiba ngindang kala jan coach non ke training but baro akini khandai benai ni jiyo ba ki training ke baper na benta jong kata jing singkam la jong mo tibat kani kadi kawe ni kirukam ka basuk bai pi pinyo ya kani pisa nomor bale nomor bakam de ba pi don kam ban le than le don kam tang kabut baka idea ba jimu chuperkat ki jong pi ka ba pena ka ba pro khanang ban pin ko ngu ya kini ki nong pisar ba ni ba pilong kita ki bade hok ban no ba kin no kata ka arlak tingka om maki hunde baka sarkar kano ya ka arlak tingka so pi mo to ngini lipet kani menta battery is running low hai re hai to kita ngini lip menta ko kani ngini lipet menta mo piki babun bagi ke hangni ba PPOE da pilih ha website jong ka ni ka prime but the pipet hani kani jing tho ani ka tho no welcome to prime promotion ka jingmo jong ka prime kamot promotion and incubation of market driven enterprises tiga ni kani kebla launch wa arja khat khandai ta sarkar jong meghalaya but kadiru ka shlem ka ban ra ya kita ki nong singkam la jong ban ai ki kita ka jaka lani kita ka rensan bat keru ka shlem ban hikai ban yarap ban kumta kan ban yathu shapang jong kata ka shapang kumnu long kata ka baseng kam la jong nomor babu na preng jongi ki kasi bon ngim pad tip ni pad nang bahaya kor komle business te kum ki porlok jongi ki badai na siri thor ki bale se kala arlai pateng kila jule kata kam ko jongki ka kam la jong te kala suk bha ten rei menta pat ya kani ka prime pat na menta jongi ka mentoi ba ken nomor ba ka ai kita ki hikai borok khai ke bangi ngim juyo na ki kemi pa tang hi ka tu ka ni ki bale si ki bala rung lupas ka jeli jong ka jing trekam lo jong ka kala pher tan dei ki babu na pe jing ki badang shus dang hi nangi ki bai mei pa jing ki dang dei tang ki nong ki badang surap nani ki nong belas ngi te ki empat la bani i bha padi i jengai ha bai dei pa ka business tingi nom la pa su thulut te nak ta ka daw ka prime ka dang hani bani ram mo to te bat ki babun bang ni ki ba phi la ban puli hak bai dei bat ka ni ka bat ka ni ka prime mo te kidai ki ba ai kata ki incubation kuma ong ni di kinja training ki incubation kidai bai dei ba kata ka training ka ba ki ai na banta ki san phongut ki nong kita ki ba kensai tam ki nong seng kam la jong ten rei mentau snem om san pho rei kila pan poi shido ka hinyo pusan kila ra na mar ba bon pala ki nong seng kam la jong man snem ti mata nakasan phongut kila ra ska hinyo pusan ngut te bar ki don ru kata ka intensive program ka ban hikai hadu khandai banai kan thi ban hikai lut na dong shadong tibat ki bon ba ki ru ti hakju ko poru ki don kata funding and schemes ka ba ki pen nira pro ipi ban penyo ki fund ge jong phi ti kan ma ba ni ka arlak tingga ka de bet ka ba ka grant ka ba ken a shopi te pimdan kam ban siu byang le ban pen phai byang ten de pimdan kam ta ban ai pat ya ki jing khen jing tada hang lu phi pelut kum lu phi pelut bar kum da tan ten rei kam de ka ba phi ha ban pen phai byang hadian habut kum ka ade ka jong phi bet mo te ba ka de ba jong phi nam ta ba phi la ban pen kam ha ka kam ka jam jong phi to te bat ka la phidan kam bat susu nalor kata karlak di phidan kam su pyong em ngadang don kam su skalun randon kam su ki fund ba ki scheme dung pher ki bagani sarkar jila ka ai te ki nira pro ep namata kata bat mri tang ki scheme nang ni kan di wat ki scheme ki bana baru ki wan ban ra kita ki scheme bana baru na central government du la ni national nuru ki kloy ban penyerap ep ban penyo kita mo te bat ki wei ki babun hang ni ki don ila la ki jong ki benta ti banum tu susu e kapor tingin le shani hakani ki benta kumnu ba phi phin le ban apply le phile ni ka website phi nem kani hang ni kani ba tho apply now ni pe ngi click ka tu ka apply now benta but phin yu e hang ni ba tho ka te ka chief minister e-championship challenge 5.0 kani kadi kata ka di ka
Oksi ka ke challenge ke long kerja competition ke mga batay pi mene. Ti bat nang ta phila ban lej ban apply bat kan kut tang haduk khat santrik ke tang haduk kan ni khat santrik mentau merau benai santrik menta ka ha sngi thoding. Kemutang apo menta si thoding kala akut. Ya ban lej ban apply no mo. Mar kapor kanum ap ini nuru ke bat ki babon ba ki apply ki hajar ngut ki ba apply bat na bring kita ki ba apply pi kin jet tang hinyo pesan ngut kin dan ki rounds of interview kuma kin jet pi tik mari apply shwa kin jet shai pi hatu kinu ki ba biang kinu ki ba la ban ban pin su thu bhai ka kam ka jongki ka business ka jongki nata da jet kita nata ki salik pat sa shak wei pat ka benta ka ba pi phila ban pitch kita ka idea jong pi kita ki nong bishar mo kita ki bala tebet hakani benta but nang ta kini ki nong bishar ki buan min shabar kamdan kunu ka jingle nong la ka jingle shutia la ni ka jingle khli siri la ni ka jingle shiliang hak ba kunu kom tibat ki babun hi ki bayo hangni kamde da ka jing yarap jongnu hande ka jing yarap ba ka jing le hi na la jong ka buka shong me ka jing la ka jong pi ti yangi ro por mengi sedang ni nang perkat try ngi shile si parlok ti ban skap ngi nalor ngi pat jumalien ngim de hiru ki bri ada ni ka kam la jong ngi di ki bedang long dhol ki bampat tip bampat benai ka bening kendoru ti ngi sha persang man thep kum tu ti andre nakata ka idea bangi ngi thep pat ki i bakalong ka sngo de ka sngo tenat ba ka penlong hi bikin ong ari kani ka desha ka bala pan ki balap nuan ra ka kamai keji pun ter but nakata ka hakta ka nongrim haloratang nongrim isa jit yangi ba hadia mikira jit kum ta ngi sapoi ka top 100 apoi ka top 100 tu ngi yo kita jing hikai khndiat ki jing batai ba kum ter nang tu ngi pa sa ka top 50 ba top 50 ngi yo ru ban ban cha interview ki kli ngi bali pikwa bande kani business bali pikwa bale ta kum nu pila bani opisa ba kum ter par hadian mandala yo badala kindala suthul kita brokhai nata ki sa points ngi ti hadian ada ai points pat kisa as nanti result ti nang tang setiap pat bangi job ne ti re ai ngui blai ngi job pat ngi poi sha kata thup ka bar pusan ti kani ka arlak pat kadi na banta jong kita ki menta hakadi kanti matau snem ki jit nyu pusan ngut bro khai ban live pusan ngut ki de ki ban ya kata ka arlak kadi na banta ki live pusan ngut ki bawan kham ha khaman ki ba kata ka project jong ki kadi kham janai kham pair ti ban ya ki wei par kita ki sau phumut par ki bawan kham hadien kin wi su mar arla kin yo no mar shilak ka bamut sau phumut kin yo sau pho sau phumut kin yo mar shilang ti bat kita ki lai pesan ngut kin yo mar arlak tingka kemudian ladong lai pesan ngut kemudian kidan bawan nak kin hun kidan balik mar wei bar kum ter no ti dapat pi apply pin la ban job pin la ban yo kata ka song pisa no ti kani kadai ka benta hang ni kan batai pi kumlu pila ban apply pili yani pi apply now ti balada mari apply now kin sap IP ka kerteng kumnu pe phila ban se ban register le jong tele pimpat don ye ka account phile ban create an account shwa badala create account hang ni phisa ai hang ki kerteng jong phi ba ro khoi ti shubu matangan ai no ka kerteng jong nai ben kerteng jong super sang ai kerteng be jong mo khnang bakan like ban you em đây ai kerteng jong ngan ai kerteng samo ada punya pi khnet tok si kum tu toh man super sang man pendap sa hang ni da kerteng hang ni nang ta sepenuh pi kalong kum no sama 81319 okay toh tiang peni pi hang ni share yang lagi ni ke screen mo khnet thano pi pen sungtho ya sha ban nga perlok nomor bagi babon bagi kwa ban tip ikani dengan kwa ban share tik petik nam pi pen sungtho ni sha bro hai okay toh hang ni pin mo ti hang ni phi hab banai to ka kerteng ke jong phi ngalai kerteng ni so company name shubu ngai
Ni nomor uni pila banai nomor euro ni mo pila banai semongan ai nomor nomor phone jong phi mo la ko long landline ni kiwe tingana kerteng te tingana kerteng hani ke company name ngan ai kerteng jong company to kanunu kerteng company ke phi ka banai ngan ai ni to malum ne ke company malum ne mo tinatak sektor iyo hakanu ka sektor jong kani ke business jong phi kwa ban le la kalong agriculture food dairy ni healthcare ni housing water sanitation energy microfinance technology and development handicrafts IT sector logistics packaging manufacturing travel hospitality waste management chemicals refinery oil field services and others ti kanu kanu benta ba phi thu ba kata ka hap ka benda jong phi kata ka business jong phi la de ki baju sultanat ban ba legi baju sultanat le segi ba don ya ka rukam riang bapin shalan ye ki mar ba mardi bagi ki we ki ma phi ai hangi ti healthcare ka de ha de bat ka ko ki khia ka housing ki ki ba trade construction bat ki we water sanitation le se ka umdi umbam bat ki we energy le se lam de ha ki liang ka light ka le se ka ba penmi energy mo kumanong no microfinance kuma kabede bet ki kinja ki bede pak finance bat ka hakalan ki pisal lakalongom ki bank bat kiwi le si la dadon ko bukum kita ki technology and development group ngatai la sutu ki handicrafts ki tu baju sutanat ban snai ki souvenir ki baju sutanat ban snai ki duitara ki bat kiwi le si la ni kum ki mula la ni ki shuki bat kiwi ti kumalong kani hang ni phi mat ne ya ketu i ketu mulu ketu shuki ke de basna hi ke basule handicraft kemud de bushna hi daga kti ti ke bukum ki turu kemud phila ban le kitu ru ki bade ki ba phila ban le kemud la da phidon ya kasap ba phin than shuki kum ki teru kemud phila ban apply mo ti kata ka de nam ta jong phi handicraft ti ju poru kan ka IT sector natak logistics ke bade ki kam kali bat ki wei IT sector ti kelab nei kam computer bat ki wei ti ke packaging kade ka baphin package ban sop ban span ban ra shani shatai ki delivery bat ki wei ti nang ta manufacturing kade ban pni ye ki mar ki mata ki products bat ki wei travel tourism hospitality kade hak bai de ba tourism ti nang ta waste management bai de bat ka nyut ke nyer ye ki technology ba pher ba bala ban te la kam ke nyut ki chemicals pa bai de bat ki chemical ngatai plus 2 hi refinery oil kini ti bar kumpiang bat la don kanu ba kam ya hap kam ya kop hakiwi ni kini pila bana shu IP orders ma ti banta tengin ai no ta handicraft ja ba bun ba si jungi ki banang handicraft ti kinai pa ka stage ni ka stage pat nono ke kade ke benta hakanu ke benta baka yu jong phi baka business jong phi kala don mo ti kila bana kini ka idea kemudang don tang ka idea ka POC kemud sila benong no kade ka kemudi POC itu kemudi POC nanti bra ngaram nanti bra ti tamah Andre Andre kandi ka kani ke bentah ni la benong bakade ke jing ladang ala mun susung thu ha por bengi ngi apply mengi kade ke bentah ba phi kami shu tang ba idea Andre ke ba phi pilas dang ban lum jing tip ba phi pinjo jing tip bakal adon kata ke jing persang ibarit jong phi mo ti ke prototype par kade ba phi pila ashna i product jong phi la de handicraft kemul la de kadang sumudur kamu kade ka idea Kending ang dalas dang banwan pa di himar ki mata dalas dang bade research bat kiwe magala hap kan ki POC ngam tip ka perno ka full form kamu yu tik prototype par kade ba kilas dang ban chna ka wi ni tagi mula man syong no mo ka prototype early revenue par kade ba kilas dang ban de kini ki mar ki mata ki pi tibar ka growth pa ka bomot long pi kila adap de kila adap dan ni ka yo mata ba kilas dang ban kiu ti haknu nu ka benta ba pi don kamu pila ban jit ti le singa ngan ai no ka benta ka nang idea mata mo the location state kade hai ngin ai mentah po Meghalaya namar kani di jong Meghalaya kani ka website hang ni lani kani ka jing kani ka ba phi le hang ni kani ka ba pni hang ni kan ka bai de bat kani ka website lani kani ka ba no no ba phin tap form kani ka de ka ba la le kani ka ba pin
kebalai Trilang baka IIM Calcutta na takadaw pihak banjit ya kani tinre kani hi banong habide hi baka prime kasim baka sa application ru tang ya kibrio ki banang ni jelahi bari kibrio ki bamde na jelah kinum sha kinum pediang ya application mo tinang ta le pidan ki email address ko jong pi pila banai tinga ngala banai nga let's say daka email jong this kini ki email ko jong ato ta tinata password tingin saya tosh bungon chubu kubu password ili jong mo ta tinata confirm password to pi tap password jong mo tinata hang ni number phone pila banai ai du tu number ngam tip ni number ba long kumur ngam tip ngasho ala kain tu ke nangta pi create your account oh hani pia bano yitu ani rohai from where do you hear about us nang nu pi tip chapang jong ka prime pila banai hang ni pila banai na tv le pi tv le pi kum nanga nani pila banai social media ki le pi tip na ki korkubor pia newspaper le pi tip na po internet pia Google Spark seminar bat kiwi hani badan Instagram Twitter bat kiwi mo through friends and family tile si mentang jaj bangi tip na ni social media mangali mga ngana na po social media mo timantang ngana tangma ka kerteng ke jonga nomor bang adap apply nganum long shoot henry tang ban chui pen i pi ka long kumnu mor si sini ba pi adap apply adap yo pinum la shu ban apply arsi mo ti henry ngin super sang ban create account tang ban chui pen i pi ka long kumnu biangam to create account terus nomor ba lada ngala makana ban create account hang niru kanum pediang shu bat kin reject benyo osnan yang ti bakalau ni okay business structure hai okay ta hai ke business structure kini ki business structure kide ki ba phi la banjit ladang ya ke business ke jong phi la deb ban register mo la register kum ke LLC la ban tai mente kum ke LLP ru ke biang the not for profit ru jet kunu ke benta kum ke partnership with private limited and proprietorship and not yet registered la pimpat register phi abit not yet registered ti jonga nomor bakadang dik badang idea tengah top not yet registered biang timentangan I create account kan lu minta registered successfully ta kala apa yang minta kan ta save minta ngai kini ke password atau kan hani ke pau timenta kin kli pi hani bro khai gender of entrepreneur tingan ai minta hani male pla banjit untuk ka piman district you pla banjit district repair halinya Bye. ong bai thap ong bai kini ong bai Bye. all the best ben Beri pija sih no mana, lu pun lang ni keren ni ru. Kalau ngilu siapa deh? Ano lagi bro? Ano di kibri pun mana kibri ni pen? Pet yang ni, tu pen si bona. Belum iur lah saya ya. Ha? Kalau ngilu siapa deh? Belum dokter. Kalau dokter, argut sendan dokter tadi. Fi dokter iya fi. Dokter ya baru. Entah kan dokter Brion ne, dokter Merat ne, Dokter Breu kan? dokter Kot ne, dokter Brion. Kin Sumari boleh siapa? Sumari. Kin Pet Jingpang itu. Baik. Jepang clean, Jepang kepo ne. Saya kelong kepo. Jepang siklung na po. Ta kalong gani ni bro. Ta ki. Bye. Good night. Ta. Kuana sa smak sibin. Ta bye. Ta. Bye kun ta. Ta nginang ipet yang tingin yat yang ketua ditang ka artis magic tikna. Tito. Nakano ka district ba dan nakalong ka East Khas Hills, West Khas Hills, Riboy, nang ta South West Khas Hills ni kano ka benta ka jog district ba dan Philaban Jit. Tingnan ay nga menta na po East Khas Hills mo. The language you prefer Philaban Jit ru ya ka khtien yu ba ko ban keren ni da kano ka khtien ka ba musuk ba
tiba keren kana nomor bakan hirap sibun hakapor pilih ban interview hakapor pilih ban pitch ban batai ya kata ka idea jong pi hakabai day bat kini nong bisar kinong bisar lar day na benta jong kitu ki bamnang makan paring kemut kin yarap ipi ban keren ketin kasi ti jit ma pi hang ni kan pensuk ipi mo ti kan jit hang ni da ketin kasi ta kini ya syakman next ta ti masinjit da kasi bai ka donru ki kerteng kumne ki donru da kentin dan ni da jingpen kala kasi ki kentin kumne ki jing don kam pi kendu na ki bihi kendu na kalian kinong thiet jong pi hadu kanu kahe kan ki jing don kam te philaban ai hang ni tinglaban nong ba ki jing don kam le si kade kabun bha malap sto mo te nang ta kimar kimata ayu ba fiterwa na kimar than namar bengile ya ka handicraft nang tho kimar than te manu ki customer jong phi hai lani kanur kompidi ki ma jong phi laban nong ki breu snong mo namar jat bangal shubo no ngsyong no bangale tang snong na ki breu snong anu de bat ngade na yeng okay ta kesuk baban pendap mo tinang tade kumno business jong phi kai fair ni ki business ki bela dan lupa kai kata ka jingi fair hani de phi kop no ru la long knet phi ang na ni business jonga day ba le da u sit tarson piang ma si don u sit tarson chisnong jonur jono te kiwi kim jule u sit tarson te jonga kile u sit tarson da compare ta hanu ku kam phi pen mi pisa kan lo jing mi pisa ho ni ubnai ba ka sisnam long khampala pen mi bhar nomor kadang datang ka idea ngasusna amlu mala kum tu thandai kampat don idea than ti ngasumi hi nganong no kami hi sibu sanspa tingka nomor bang sudi perlok kum tu to sanspa tingka ta keren san ayu ka don business jong phi patai knet kan search pangjing sei so jong ni business jong phi taru bas dang hadu ni kenti nganong ngampat nang batai namar dang susdang SDAE ta tina tade kin keliru hakanu ku kam business jong phi kan wan ra jing bhab jing kelas nong kathau nong ba ki basong mula jonga kinum pangbut lum thias la ler be to ti hadir nang tade kiong oblu dikidur ki jong ki mar ki mata ba fiterwa lada kade kamar balong kinsai technical supha de screenshot te ngamdan ni te kidur te larade ba phidon ni kidur philaban shan de phimdon te philaban nong ba ngampat don dan ni la phidon ru le se tang da idea ru shwa te le phidon da idea ka ba nong no ka ba ki thap long seriam dur kum kini te ngala ban chu sim koi ke dur mo tang ban chu yo ban pha shaki ban pha shaki kum ka dur ka ba nga kwa ban shna let's say kani kadai ka no shi kum tam tu company phi to ngan IP dengan gawai ka dur jongka mula but to kani ka dur mula ngin lej to kini ki blai comment hang ni sko ba ngap hamo khna ma phi ya shai sung thu hagan ko dur ban le hani to mentangin choose koi ka file but ngin lej le si ha ka te ke bentar but kani ka di ke mula mo to majid hang te ya ka te ke mula but file uploaded successfully kamu ngasupni kanong muna nomor ngampat dan mula la jong ting sha nong muna itu but ngatho finish dekat tu ladap itu ke form kujonga ti hang ni ladap penyilut bar khoi pi check bang sahisin kala biang nem bahkan la biang pi submit no ikan ni mo
Sampai nam tu done. You have submitted the application successfully. Kamu kalau biang application jong pi, bat nang tu stang ba pinchu update lanu bikin phone ye pi how to number. Mo, ti kani gede pi ngelayo registration ID ngelayo 0mm1103. Ti kumangan kani gede tang na benta ka ban hikai pi lani for educational purpose. Ti bat kani gede ke bangangan sa reject ngala tip lupa nomor baka kerteng jonga ka pau ka feed jong ki. Ti once si ni bikin gila update ka sistem kala update kala jit kini ki bapik kinong bisar kila update sisi ni ihi ka kerteng jonga kin reject no nomor bakim sha ban apply arsin. Ban judan hiru ki bala ban yo kata. Mo. Tila kumnu ngayo biang sisi ti piru pila ban complain mo. Ti to. Ti hang ni ngala biang am dan issue bangala ban ni am dan issue katu kala biang. Ti hang ni pila ban download ya katu ka ya kani ka kani kadur benda kam download kani ada download lupa ti kani kadi kebla alik seki bat katu kelakun ta stop sharing no ini one no manta shupi ti to kan nyala ban sim no ya ki jingli ki jong phil phi kwa ban kali hang ni nang bangi ngin ya hian yo shakhmat ka bai dei bat kani ga jing ye kren ani khlimat to dan makali hang ni iba David yong kumno ni hab ban siu biang ne em kani phim dan kam shu ban siu wei hi phil ayo ta ka arlak ni ta ka silak tingka nomor kinjit nyuk san ngun live san ngut kin yo arlak sau phungut kin yo silang ber wei phil ayo gani ka pisa phim dan kam ban phai shu ti hen rei phi ban biang bat ki jing khen jing dia philit pelut cheno yo phi pai le kai man shni stai bam le er pangat sang swari shni stai ti kata ka bumla ban long mo ti hendrai kadai thik da banta ban pini phi lani bani rap phi ba phi pin she ba phin kershan kai kam la jong bat kum juru phi ban pini ru ya kata ka kam ko jong phi ko lani tak jing plut ko jong phi sakini ginong ai biang ta ti nang ta ka kamri jingri long ne emba ka kamri jingri yamanta ngampat la ban nong tenre la phi kwa phila ban phun haiti number ngan pini phi udan number hang ni uba kanira bai phi phin yumo ba phi phin yo ban tip kham bha kham bania ti number nga hang ni ngasu thu ipi bakan long ka jing mentoy bakan long ka jing rap ipi tenre ban tip kham bania apat ha bai de bat kum manu bala ban apply kumnu bala ban apply ban batai detail ya kani tinga kwa ipi phin lek bat ban ba phin phone haki ni number ki bangangan pen ipi menta mat kata kadai share screen IP daka window kani ti phila ban phone ha uniu number ma pitu number udan hang ni hapo ali shanet kiti ki number gidan ni hapo gitu we number tu jajan tahil sudah itu khasil sudah nang tu ribhoy sudah nang tu ti gidan ru gi benta ki ba phila ban sulit ban ikendu hang thi hapo GN complex hang thi hapo pulu te phile ye kenu bi tu rung bi sport stadium ti hendrai shaba phin rung ye stadium kan ka gi stadium tu bi 1 na puru bi ya bi direct em shaba phin ya direct khunno phile bi ti stadium kani ke building ju stadium hi brok oi ti nerung samadan ya bi nang ni naru lalong no hapo jong tu gallery phi yang tu betho prime hub ba phin si ya kani ka office ba phi phila ban lek ban ya keren kana bikin batai kham shahi phi mo ti kata ka di bang laban batai pi ti sa syukun mau kini ki number hang ni brohat ba fi laban le lani ba fi laban apply ban kli bhan na ki mo tin rei kumba kalong hi kam da bun ma kan kam da bun chu ki ba laban batai ya ki bang batai ni kala de ban ka fi laban ni ban smuthu te la da dang don jingli e ba ki ba le si ki ba kham long jinat kham long detail khan ti kan bha ba phi kren ni kini ki staff hangte kinong ki nong batai kinong yalam bat kita ki mentors hangte ki bala ban batai phi chuno ko banta phi la ban apply hagno ko banta la ban apply bat kumu la ban apply mo ta tinga try la stop no sha to sharing knet tingi le biang sebat ki jingkli
Kanu kentah sisngi ke training kadon. Kini ke training kimdei ki baman kesngi. Tenre ki judan kumtu sisin lesi shibnai arsin shibnai toy tenre kamdei ki baman man la kesngi. Tigini training par ki shong ru na day balong man kesngi makanaru kila ban penlong bit shitayo mun boro sisngi ti lani laisi sauski man kesngi. Ti kilek ban penlong shakleng keleng ki penlong hani khasi hills ki penlong shagaro hills nanong sedang pendiang bat jakasa bat jakabam I mean bat kabam bat bam kadi la free ka jakasa la free pim dan kam ban siwa ka by training ru yakin ki training lele le pile ban training shabar ka pihak ban siur ke pisah pihak ban lut ru ka by by one tian rei ka prime ban na lingba kini kijing yarap gini training kam shim na fish tingkaru tian rei ka IB ya phi pila ban le hi pila ban apply hi le pila sajit phi free lut kita na dong shado mo te kanu kentah sisngi la ka dei ars ni la nilai singi kamu baro sisngi be tian rei kamdei pa ka man kasngi kamu kin le sisin chibnai la ni arsin chibnai teman rei kin le kumba ars ni la nilai singi koi ke training par pihak ni dan mentah gitu mo kan ira fi te dan ru ba phone ya ap khang det mo ngan shushim ta ka phone tok oh perlu oi oi hai nga mene hi ngawan kelilun na bank sepang kelun ban pli kam la jong tiong ba hab ban le tang ha ki bank ki badan sha ka tu kasnong bangamut sengkam te na prime pat kumnu ba kut kesuk ne kumnu itu ipi na prime ni kasuk palat bat pimla pe bat pim dan kam ban lek ban mare shani shatai banong ba kabang yu ban ailun nga national ba kum ta ter lara phi don ni jing thumu ban sengkam la jong philek ban apply be kum tu bangla batai nganum batai arsian re sa shu rewind ba ni video sape yang tu kumnu ngai kai phi kumnu bangla hikai yang tu kumnu phila ban penrung kerteng le jong ba kum ta ter bada ka ba penrung kerteng yang tu kin sajit ye phi mo tos nga bahasa ni kani kawai na ki phau hajar ngut ki bri ki baju apply man lo snem ki jet tak san phau la ni nyu phau ngut men daw snem nak san phau men snem ki bu san phau men ta ki la pen ki nyu san ngut ti hot ki la ban jet phi ki ta ki nyu san ngut mo dar phi long ki ta kin sai bha bai de ba ta kam ba ta jing batai ki jong phi ba ta business ki jong phi kin jet phi maria jet hi kum kata ka jing ai let's say kum ka khusnam kum man shong no kadai kata ka jing ai bai kheng ki jong ki kin ai phi arlak tingka ka bai kheng nang ta kin hi kai ru phi kum nu phila ban business menta la de philek shaki bang kin ai phi tang ka loan bar ka akut hang tu bar phi hapan siu tu ka loan phi hapan siu ki interest le sia la ki don ki ja scheme ki bar phi phila ban apply kan chu ma phi ki interest ka tu kan ni percent tin re phi hap phi pan siu tu bisa tie barak bakut la de baka biang business ke jong phi phila ayo ban siu gitu kalun bar haju ko poru phila ban sim loan biang stiki we ka bank so offer biang phi tiki we pat ki loan rei la da kam long per business ke jong phi teng wa dia ka sut ru ha ban sei no na plan nomor bakam ya ke business mo ti lingma jong ka prime par ka pen suk ke phi pimdan ka malik ki bank phile lingma ka prime la da hadian ba phin la ayo rung sapo kan sa hikai la ni kan sa rap phi ban lek ban punya connect ye phi bat ki bank ki judan ru ite ki bawan ban ai training le ban ye keren ban ai jing hikai ru nakaliang jong ka accounts nakaliang jong ka tax nakaliang jong ka GST bar kom ta tertem bar haju ko poru kom no phila ban yo loan lada phi don kam ya ka loan
pila ban shim na kani ba kata kalon lani kadon kani ke scheme lani kadon kani ke grant kin batai kini kai lo di pina dong sedong but dak balik kum ta kan nang suk shu e pi ti kala kani long kani ka premium kala long bi kum ka school na banta jong gitu ba kwali business kini na banta ti ba kwa ban segam na jong mo ti dak balik kum ta kanirap ipi shibon ti ngamong ngampindu mesti mi fi pinlet ki bank mat ki wei baru sekataru kini gila adai ki jaka ki baju ai ya kalon ki baju ya rap ban kursan ya ki business ki babun ba hang ni po jela jungi ti henrei nga ai ru pat kini ka wei ka option ni pi le ni kini ka lat ba fi pinlet ban apply ke prime nomor ba ka sarkar menta kala plilat ling ba jo kata ling ba jo ka prime bakan ai ta ka keng bat ruban hikai kum nu ban keng tinga try ngidi ban shim gani kabu ban le anta mo to dan hani yong habdan kam ayu ban yo ita kalun kani kam ni kalun saisian kani kam ni kalun kani kade ka gran ka ba pi pila ban apply ka gran kemud kin chu abi pi ya kata pisang ba pim dan kaman ban pai shu mo tin re ba pi pin yo pa di kata pia ban apply dia ban nada pila de apply kin sajit ba kinada banjit pia ban le ban interview da khasi tani da english lani da garu tani da hindi ru le si la dan na pring jungi ki ba nang ban kren hindi pha bana da hindi ru ne le tin re ka pihak bana interview mo ti bat kani kadi ka ba plila tang yakinong song snong jong ka jilla meghalaya mo to ti nang ta ban rep jhur kalong mo bakut hoi la pilek yang mene sa sisien ketuk bang lahi kai pi kumno ba pi pin tap ba pin tap kerteng kadon ketuk option tu ba tho agriculture but ki food products e tu ka kan hapo jong kata mo ti nang ta mangapat bas seng mau block pat le kumno kataru kala belong nomor ba kadon itu kebentahang tu pilek biang sa sisien rewind yang sa sisien ini video pin i hatu kadon kebentah ka ba tho ba pi pin jit ha ketuk kebentah jong sektor kadon ka ba tho ka sector ba tho construction kabamud lesin haba on construction kabamud kadai ba ka rukom ya ka jingshna yeng shna sembo kum da ter lesi kani ka baseng mo block jong pi ka la ban hap po construction mo pila ban apply ban persang ban apply mo kijing thung pat bro kalong na kum no hoi agriculture ko mangla batai mentan yo i bahasa ya kitu ki phone yo i bahasa de kitu ki phone number opim i bahi phone number tongan shule yang sosisien kenang bangan ba pin kam shai shushu mo ngan share ye pi ya kani ka screen fi pin i bahi tu ki number share tu window share tu but bathrai ka tu ti filai bathrai kita ki number hantai mo te phila ban phone kita ki number phila ban kerna khasi hangiru phila ban kerna kapanaru te phila ban kerna khtien bhairu kasong phi bakum juru shagaru phila ban le lipidan shagaru lani pidi ki podok garu phila ban kerna khtien garu mo te na ta ju ko poru la da phidan hangni aslong ani pisngo with sngo junjar network la se ban yo ban keren phila ban one way direct sapo prime te kaju plane adu shi knai steng pobje hadu san ru buje hagi por long tre bar kisngi long tre gumju ba phila ban one way hagati ke prime startup hub shillong Jawaharlal Nehru Stadium pulu te kabahap hapo kani ka address mo te phila ban one hi marmet ru compare tendai ka kongsan hi kalong ba phila ba phidei ban yo ke jingtip ba nya te follow ru gitu ki kani ka website kani ka hapo Instagram kani ka hapo Facebook but kani ka website ki jongki ha website ba phila ban lab ki ayu jongki ki jingtip mo atai ka labiang gum nei to nantang chim biang susu ki jingkeli ka tu kani la dan kam ini ladam ti dan bakalipat sumut da mutli business na jingbam ki certificate na FSSAI NSSI ki rap ne hablut hi na ladi kaniru kalong kaju himo
Shubu mentah lebih kuat ban snag business jingbam ti bat phi kuat ban le lani ban yo certificate jong kani ka fusai bat kumju ni ki MSME bat kiwi le sig ba fi don kam hakani ka bentaru kini ki ram ti kumang batay ni na bantag registration ru phi nomor pihak ban register le phi kuat ban penhe business ko jong phi bat kiwi ti hakani ka bentaru kin yarap ipi bukum nu phi la ban register bukum nu phi la ban yo certification ba pher ki donru ki bashna yakini ki wine ki bashna yakini ki jat jingbam ki badon kam kumta ki ashar lani ki umso lani ki food processing manong no ki babun bagi basdang ki tu tinre banle ban yo itik certificate bar ki weiru kani ka prime ka yarap ya hakata ka benta ti hakano ko dur ki yarap kumu ki yarap ngatrai la pi kran bha bat ki kan khamshai bha ti nomor bajat banga ka business kam day by day bat kani ka food processing tinggal nomla ban batai company ai kani hande ngala ban chong pi ba ki a jing ram ba pila ban phone ki number ba pin tip khamshai bat ba pila ban apply mo kani ru kadi kawi dan kam ha ba pin apply phim dan kam ban siu sting karu kumang apni phi mane ngasu tap kum dum dam kemula lalong kemun shooting ga ru kemun pinum dan kam ban lut hang no ru lai setang lepi pha le hapo cyber cafe le se hang jakale komputer kin chupia ban chusiu shubu sapo san puding ga ya kapor jong ki bepi pin dan kam kamar jong ki ti kata ya la jong tin re mundan menuru ki ban shim da kador ban penle ikani tin re kade be ke bayo free mo kade bayo free bin sarkar phila ban apply kat ka ba phiman tin re phila ban apply patang kuwi kerteng na ko na bata ka wi pat ka na bata ka wi ka company ya kan to hot license hot na bata ban apply license ber kiwi ru kira mo te nang ta hablek hei bakut banle kata ngala ada batai mane ngala ada hikai mane kumnu phila ban lek bet napo ke website jong ka prime meghalaya te dak balek hapo ke website jong ki pinsalap kumnu banle mo te ban chu batai biang sashi sin ban chu ni bang pi sashi sin pi lek ban to shubu kani kadik internet mo pilih bantai mate PRIME kita stop prime meghalaya ni ya entar tu kala ampau mo pilih sil ra kampau kum turu kala ban pau kani kerukam PRIME prime ko bawa spell prime minister prime meghalaya ka kerteng jong jela jongi entar pilih alap kani ha jerong du toing oh kampau du hapo iyo oh ka kampau to type hang ni tho hang ni kampau ini ta mo peni bahasa sin mo RIMEMEGHALEYA hai pe ja pi type nanti prime meghalaya kom te pin salap lut na kani kani kita ka prime meghalaya kani di prime meghalaya te philej hani website bat mari rung hi kani website philej ya kani ko sa ni bat pitho ani apply now te mari apply hani sajit pat salit biang rewind biang kani video ba pindup tip hakan ko dur ban tap ni ban apply mo to shubu ladangi la adapt sedang gi business kin one page ni em ya kata business ke bangile hot kin one page ladangim submit ye ki jinglut ni ki jingyo sa prime long ni em pi hapan submit lut nomor bali nomor ba ka ai pisa ip ti ba kata ka pisa ka ba ki ai ba kata jingrap ba ki ai kam dade tang ban ong ban pentikna ip ba pi kam penserwai ka pisa ba ka ai ti nomor katu ka pisa kadi ka pisa jong sarkar ka ba ai shapi mo ka ba ka pisa jong padba dada ka pisa jong padba pi penserwana ma pi mari marwi ti long chanu kin mo kam da ong ye kam ta tin re kawiru ha kawi kalyang am kadi da ka bakile kom ta kairap ingi bingin sungthu hangnungi pelut berkumnungi pelut nomor ki babun pring jongi ki ba sedang ni ke business long ngim dan nang ban sungthu hakanu ke bentangi pelut dia kata kajing
ya kata pisah ka bangi yo tenre da ka ba kiwan gi bapa da ka ba kipan jing ken kebut ngi peni man man ubenang haban pa jing ken kan ni yo kan ni ka rung ka pisah kan ni ngi ladi kan ni teli kitiar ngi la yo kan ni ka pisah bat kom da ter hang ni ngi pelut hang tangi pelut da ka balik kom ta makir ki sungu thu kan hadu kat no ka grow hadu kat no ka ki ka business ku jong pi but habakut jo ta ka training ru kin ai ken ye pi no to ngi i ba ka business ku jong pi kawan ra pisah di menta ngin a shushu e pi ka gran ngin a shushu e pi ka jingarap kana mo pi pila benang penhe shushu e business ka jong pi tila da pi le sop no pi ong ngan peni de ka prime tiga mud la da pi yo makna pi yo tang shi sin yo mud lakut kan ti pinum yo shu kan hadian pinum yo shu pat kita jingarap ki ba ka prime kala penai mo ti hoi pi hab ban kin one page business ke jong pi ki one page ya ka business ke jong ki one page le ka office le ja ka tre la ka de khun jing thiaru ki one page kumnu phile kumnu phishna na dong shadong but ki shang bor wi ki jala ban page ki business ka ba kita ki balajit ki jong ki la one ban page ni one ban yatho shaki mo to nang ta de kadang shnu ba ka office kadang hapolo mo hapo GN complex philip bante GN stadium kadang nang tu ngalit shay ban apply kani ngalit shay kumang la batay na try pila song thu pila shy sa shu rewind kani ka video kumang la batay mo kamud dam shajir miore te nomor baki babun ki hajar ngut ki bri ki ba jit ki ba apply te lada ka business ku jong phi kadai ka ba kan sai tam ka ba ler tam na boro kamud phila ban shajir kumang ong ne kani ka ba khuj bat mdon ke jingle shiliang danu danuru nomor bakam don ke jing penrung buri da ka bakumnu kumnu kerukom nomor kawai ke jing e kalong ni bala da ki penrung buri yanu kabamud kita kiwe ru ki be apply lang kindon ka hok ban dawa ba bale ki penrung buri kabar pa kalong bala da penrung buri kala ban keta ban ya kayo ka kot jong ke jelahi pro kawai nomor bale lada menta lada ubriu ubam nang bane business shu penrung buri tang na kadau ba don ba itu tiga umur habakut hi kitu business ekonomiya shiru unchuyo tang gajing yarap kabukum tu ti kabumut hadien ti kamut ki badai ban yo hok shisha kim yo shu mo ti ki bala hi ban rung klem dale ya ka competition hi yamenta ngamti bla kadang don ne tinre kadon kajing sha mo kajing pan gajong ki ban le kumta lingbang ka jinglet ka jong phi la da phi le ni la da phi hashwa ban apply ka ni lai sau banai hashwa phila let chapo ka prime but phila let ban ong ba page hubnai November kandon ka tak i championship challenge tam hadring lakwa ban yo jingera ban yo training no lupa na du menta tingamut ya kibakum kita kila da yo training lupa kumul le si na du bana Julai le ni August kindan hi kumasan riungut i kumtu te hadin kan hadu ban poi menta u bana November kin sab habban le interview kin saban pitch biang ban larade ba yo larade ba ki sha select amil long larade ba ki pass le si kata ka test le ni kai ba ki kilabu hi kum kata ka thong le nim ka examen le sing man chong no iki kumut makiru kila ban sha consider ha kata ka thup te kumut kita la long kum ka special consideration tinrei banong hi manu bala ban rung da kanu kurukam kum dan bala ki brio hi bala ban wan hangni ka debit lingma ko registration lingma kini juri nomor bakini ki juri kinong bisaru kimdei kinong bisar ki banang ni ki banong bisar ki babun hi ki ban sabar ti badoni hangni ru ki debit ki expert ki ban na ki jaka ki ba la shisha ban smooth hu ya ka kam ga jong phi ki bala shisha ban ai ki jingmut ki bala shisha ban kli ki jing kli hakur kom ko badai khlang ban jet ya kata ka business jong phi la kalong ka bambiang marki ad ki points mut hak bai dei ba ka jing yo pisa hato kami nem jo pisa kyong to kami hak bai dei ba ka jing ai kam ye ki we yo kam nem ki we yo to ngin ai kata points hak bai dei ba ka kajing ne jong ka kam ka jam hatu kan ne nem ko masan post nem wal kum ta ter le si kriteria ba ki bo ki banga ngam dala ban te ba te henre ki bo ikum kita jai kriteria khang bo we pu we u hap ban yo ki points na ki bakum kita ki jaj kriteria ti ba
hadian kin dala khenjut ki points kum tu dar sungthu kindan be hi ki bayo shibun kindan ki bayo khniat ita ki points badak balik kum ta kindan ki ban points ta ka thup sis pangun kindan pa ki ban sha weng no kindan bar kum ta ter shubu manta la da phila apply mata phi kham yo phi kum le phi apply biang la shim snem ru ka long kendri la manta phila da apply bat phila yo mata snem piang ang khwa ban apply biang sa sien ni kata khnam la shu mo kum ki pli la biang pat se ki we mo ta ki babun hang ni ki kli hang ni spak jing apply ting ngatrai ngala kli lut ngala batai lut ip mene ting ngatrai kan yarap ba phin lek pek nang tu mo ini yang dalit nya blok ban apply long ni em ngatrai kala ban long ngam pa ju persang ni kan ni te ndre la da de ba phi banik ba phi lek sha blok kan kham suk su ip ba phi phone hi ti number ki bangang la ai mo number ba kitu ki number kinirap ipi ban shai shushu hagnun ko chaka ba phi don la phi phone kin batai phi tole che block office ne tole komta kinirap ipi mo lanu ka CM elevate kan sedang bakut ka CM elevate ru kai yasrim hi bat kani tamai mentang empat don yung TPA mo ngi ki bakhi mystery kalong bakut men apply lada day ba phi ki ba phi tre mystery kum kita ki ba tre le se kum ka kinhon lada phi tre tang bat u kontrak ti kata ti nganum ong e ba ka de ka kam business kata la long no ka de ka kam bela ko jong phi tin re lada phi thmu ban seng kum ka company ban seng kum ka kinhon manong ba ngindan la ka jong ko office ngindan kita ki mystery ba pher way ba pej ka furniture way ban pej ka cement way ban pej si ya ka wiring way ban pej ya ka way ban pej ber kum da ter pidon mit ko office ka way la si kum ka company dar phile kum ta tingala banong hot ka long nomor bale ba fitri mystery makanaru ka long nomor ba kadon ya tu ka thup kadon ya tu ka benta ha tu ka sector ba tho construction kum ka hapok ka construction ke mo nang ta Barchna homestay kala belong ni kumno kalong hoy namar bahang tu kala don ru itu batho hospitality tourism bat kwe te kani karu kala belle mo shu pinong phi nang tu namar msai bhare ki number tong chupnong i phi hangni ki number ti skap bha khnang ba kan sai ba mo to number hangni po khasi hills ude pra nyo khandai sao riu lai pra lai sao ba mo pra nyo khandai sao riu lai bat pra lai sao riu number hangni hapo khasi hills Jante hills kede khandai riu iwe rr khandai r lai iwe lai sesien khandai riu iwe rr khandai r lai iwe lai bat hari boy kede pra nyo khandai sao san iwe not r nyo san sesien pra nyo khandai sao san iwe not r nyo san but ki garo hills pa kade pra iwe lai iwe r pra iwe lai iwe pra not san pra khandai nyo biangan toh ti nang ta kam da shai mi thu ba number nga trai ki ya mata ti klai thu ba mata mo bakut pen phai no shakhmat tu pia khami khai hakum ta oh yo yeah what's up say no to drugs mo perlok buji ngop you new jat na phikwa ban ngap ngop ha ka jing bha ngop ka jing e ngop ha ki ba la ban long ka jing bha na bata ki blak salang om na bata chung ne mo bateri kam sarkar long ne em ki bateri kam sarkar tingam tharai namar war ka sarkar ru ka dani la ka jong hi ka an ki kanun ha de ba kani te la phi dang sngo don ni ka jing artatin kla ban phone ti number mo toh ini wi ba yong kwa nga bumut pli dukan marbam kum khaw phan piat sini ki dai ki long ne em ngam tharai namar ba kani kala shukula long no tangkum ka dukan ba kam de hi kam da de ka business
Ti ya kum kani ti nong no kala sul kala long no kum ka dukan snong ban syong no. Tin re la da phi kwa ban pli pan le si ya ka dukan ka ba compare ka ba le si manong no ka dukan ka bala ban delivery gi brio shi yeng. Ka ba kala ban nong ka dukan ka ba yo lut na dong shadong. Ka ba phi kwa ayu ru phila ban poi mo karukom service ko jong pi karukom play jong pi karukom de jong pi ri ba pher le se kani kala apni ta jong pi ne le phimol ban chupli kumtu kumba jupli hi boro boro ati kan e bhai phi phin yo mo yo ne em yangi bamdan pisa ha bank na re phila don hi ka bank account phin yo be ngadan certificate jong rabbit long ne em certificate rabbit yu ta ngam da shai ngi khnal ikhlas ngi yo ne em hoi boro khoi yo lun ti taman ri ba phin long kita balong ki ban long eligible le se ka karta hi ka hab bande khat prasnem shaneng mara ra pinang khna e mu phya bandon ki kimi ki pa jo bi le se phi diu khna u ban nang ba trim ha u ba don ka sap ka talent mo ban shna ye ki le se ki jingle kai tin re pat ba phi phin avil ba phin le ye ba phin apply ye kani phila ban apply taman re ha bai de ba registration ha bai de pat bat ki jing play ki bank account bat ki ki hap pat ban nai ha kerteng jong kinu kinu ki bla long kita ki adult mo lani kita ki bala he lasan tin re ha bai de hi ba ko jing khang dan jing khang ni nuru tangman re la phidang de ba ki khna dang long under age kuma pi hap ban don manur manur ki bala ban serani phi khnang ba kan pelak je phi na ki jing ber ki jing ki juit ki juat le se ki bala ban mi hak bai de ka tho ka tar bat ki agreement bat ki jing sign bat ki we hadin habot mo oi kulish was la shai to stanat long ta mo apply he pat bang la da batai tu mo phla ban ne biang kumnu ngila ne man apply ha ba ka kam business jonga ngam pat sedang rek business idea ngala dan lupa but ngadon ki product katu kan ye banga shu sedang hayen kini kan kijat ba vlog kai setelah berkerteng jong piru te pila ban persyang lada kita produk su jong pila lesi komunika kejaran dia lesi ni ke ba pp jan dia na janjun ke jan bukan ni kan ni pila lan ki jan kindap lan kinu kinu ba pp le pila lada pisule hi hayeng pisna lesi kum ki kinja baje lani kum kinja pla kinja pla kum kini lesi piong bandi hiyo lani pila ban shna lesi kum ka wallet ru bashna da kasni dan bashna wallet ru tibar kum kita ki phila ban le kani kadi nam ta jong phi phila shna haying phimdan jaka phimdan lat ban penhe business ki jong phi kani kadi nam ta jong phi mo yangi ki bam nang english pat ser long niam ban apply ki bam nang english su kala dan tu benta ba phila ban le da khasi mo ibang apply tang mga family school jinjar rong ba dan kam family school rung le phila ban apply na mar babun ki ban yarap ifi kabai de bat ka ketin ke tre pakum ta tar mo ki babun ki perlu jongi ki ba klem le school hande ki bla long ki bla yo jing toy ne ni ka prime hadu benta ti bat ki ka jing ka bakidon hi bat ki ri tang jing slur bat ka ta jingkut jingmut jungki ba kani ri ka kam bangangan le ba ngadi ban job bai bangan poisha ka thong da shim da kalun ka ai ba thrai ban tre mo blog pinhab ban apply gen kamning kong hi ti ka di pinhab ban apply kalun di phila ban yo lun na po bank ru kani pat kamni ka bank ka prime kamni ka bank ka program kamo ngai phim ne ka long ka school ka ba phi apply ti ba kan ya baro sisnam ba phi pinyo training nang ta ba phi yo ru maria dat phi maria job hi maria rung hapo phila yo sha ka bai keng na ta bisa yo pas ka training ka ba khandai banai no ke fitness business yo jingrap hi bakut ngata ke fitness su ka kenthop hi nomor ba habai dei bat kani ka mane ka don ke benta ka badai shphang jong ka health ka badai shphang jong ka coach ka khia ngathai ka turu ka don kani ka don ki benta khla ban kenthop hapo jong to ka sector te bat ka fitness kumanong no la de business tang ma phishule gym le se kala ban jinjar phi ngamong ka bayot na bamyo ni kala ban jinjar phi phi pincha select
tende le pishna pa le se ke business ke fitness gym ke ba hampir ke ba borok ki ke ba empat judan balik menu ka style si mo menong no te le phile kom ta kan ka dan chance pi yo mo Shubo dale online business ru kini yarap kum Google AdSense ye ban feed domain habai day bag website kini kani ka lada phimut ban le habai day bat kani kadai kan thop pi hapo ka IT sector mo tilada ong ka IT sector kum pi hab ban kum nakin nadu kita ki basna om tang kini smagi AdSense ye hanrei shubu mentak people na website and people host ki babon ki perlok jungi ki bale bon mana ding jungi kita ki bala le ini ki business ki babon ba ki dan hak IT sector ki dan ki basna website ki we ki dan ki ba pensional le ki ba manage social media jungi brio ki dan ki ba pen ki ba run ads hakini ki haka digital platforms ki ba pair ki rapru bat ki SEO bat ki we te kum kini ki bro khai ki ba phila ban le de phi hapan khamlong specific ke nomor bala phi ong mentam banong ba phin le online business bank bat phin shukot online hi tang na laptop le jong ba phin shuyo pisa na ka prime ni phin yo jingrap na ka prime ba phin le business online te kam dan don jingmut e tenrei la phimut ban form bat kum company kum kan hon ta ti kai rap ba kai mo te kum kata kum kalong ba phi play lat lang ki we phi khot nang ki bri ki ken ya don betalang bat phi ai kam lang ki we ba kum ta te ta balik kum ta ti kai rap mo nang ta de ngi badang shumut sengkam la nem hoi klom e mut te phiu lo mà không ý mất hỏi không phải chuyện ní ở thì không ní đấy thì kan kai si bor marngar dang mur ban apply ke homestay la thrai ban long hoi kalong mo ti habai de bat ka homestay na kalyang tourism department ru ka ai phi ti hendre lingba ka prime ru phila ban apply mo CML vid ru kala kan submission ti ka tur ba phila ban apply badan investment dan jingkuslai yes ki badan investment dan jingkuslai ki bam dan investment ki baduk kerdu ti kani kay rapa yangi ki bam don ya ka seng ka deng em na la jong ki ba nong no ki ba shu kamai men step bam demit ki ba kamai bro steu yo pisano sin sejan ti nginum yo ban pelang ti nata kadao ngiru kum bisi perlok ngi select ban apply kani namang suthu bangimla ban keng hi daladi ban yarap hi daladi bat ngi ban apply ti kani kadi ta jong kita ke ti na kita ki ba biang hi ka kam kamai ka ji ya ka backup kum chong no ti kani kam da don jimot e phi mo ti let's say satang la da dei ba phi kwa ban he ki business ti ba kum nur kam ti phila ban wan namar kani kam jit tangi beruspa ne tangi ki baduk nrei menu hi ki badan ka idea ka biang ki jit ki baro mo fitness la dem ki kam yo ki bamut bele business kum ki try mo ba kitu hi bangala IP mene ki bangala apni IP ya katuka website hi bro khajam ki dan sector bo perang tu lek ben rewind biang so sisin try kan yarap ne pika bangan peni biang hanit mal dang ilap ni emang ni am try ngalap su nomor ba ngala dep ban apply tila de pilek ban rewind ni kan ke video try kan khamsha IP mo nomor hapo chu tu sector ni ki dan hadu kanu khat ar khalai tili sector hang to la kalong ha health sector la kalong ha tourism sector construction ka IT bun ba giwe ba fila ban thap tingam ong e ki ba khamyo ha ki ba kumnu gi business piha pan pithu ka yo ka ba kumnu ka ba ya ba ni ti khndai artli ni ki yo ki ba ya big man ka por ko man chu ong no ti kum we ni kita ki ba ju persak le si kam la jong ni artli ki ba yan big le phile business hi ka de ka jan bar ka bam ti le phile business hi ha ka jan mar breu ni phong jan di cerita jingim si junam la junam bar ka bam ka ba breu dan kam si junam la junam bat kan num dan jing kelal dali liru te kini ki ar bental di invest kani rapa mo na siya po application ka kabam ka jan sudah siya kan no ba akut so bakaps nyo long man apply ni ba long hi di tamalong pihak ban compare ke business idea so mo
ai biang tu number ja ka is phila ban ban shuriwain nganum la ban wan le biang sesian arsian nomor bagi babun ba ki perlok hang ni ki bala up bangan penkut ini bangan jam syakmat dan dengan lit sedien ka satu kapor ngop ha ilok hoi le si ngop kum no hilok le phila den lok ti kala ding jing su jing mut kum le su jing ngop mo ba good music but ya music ngam la stu fi mo benong mo haban apply kum no ba ngalada batai mo ngamut na swimming pool tambang dan kam jing rap long ni man apply kataru kalong lawan apply ba fimut bu dukan sentiu ya beriu tiar spot long nem kataru kalong tang ba monong ip kum kini ki business ke chances ba fi pinyo ka duna ba pi hab ban kam pin bo pi hab ban kam pin bangja khniat nomor la pin sultanat kini ki judges pinum la ban yo pinum syajit kan mo pi hab ban kam pin bang kan dukan bandi jan long nem kalong shong ka jan ki jong pilar di ka jan bi pen mi jong la jong lele nothing like it da apply da ka phun long nem hot ni phile da ka phun ru kan long kum ju himo phile tu ka ling tai prime mi ghalia phila la phi ka tu da apply da ka phun long nem hot yes na ta tu electrical part ka ai ne bakut hot ka tu ru ka ai content creator always like this tempted others Lada phimut banong ba ki content creator ki pen ngop ya ki wei te la phisung thu ba kani ke de ke jing pen shoi ban ngop te nga thai la de bang hapan pen shoi ting hapan pen shoi ban ngop ki ba sniu ken te de la de ba pen shoi ba phinong pen shoi ya ke ba ke ha ka ba te kam ni shu ke jing pen shoi ni ke jing rap ke mau perlok te de la da phisung thu ba phila bit la biang la jong te nai pet ki di video mo phi wan nang ni banเป็นban comment กลุ่มนี้ban kdo ti กลุ่มนี้ te kami hap ken mo porlok te la da phisung thu ba phila biang la bit la biang phi don ka kam ka jam ka ba biang le si ka yeng ka sem le si ka bla pin bit pin biang phi te ka basa ka jing terpat hin na ka leng ka jonga ku muri pa ba ka long ba ai lang ni ta kam ka ba phi phila biang sha ki we mo te la da phisung thu ba phim pat biang te snap jar shu pe khap an wat comment ni nomor ba ka pau bi ki phi hi so ta yan shahmat da apply ban risnyang long nem hot ka long te sasisien phia ban kam pen pher namar habai de ba kani ka pigri ka don ni la ka jong hi pigri mission ka ba ai ki loan bar ki jing no snyang ba pher ki scheme ba pher te re la phi kwa ba kam tip kam banya pila ban phone tu ki number mo yo ke ya ke ba ngampat sung thu pe ni video na du bas dang kani sasisien la pidang su pe mentah hang ni kani kedai ke video ke banga batai phi kumnu ba phila ban yo e ka bai seng ka ba hadu ar lak tingka kumju ru bat ka training hak bai dei ba ka jing seng kam la jong mentah hang ni hapo jela haswa jongka khatsan tarik jong bulan November ba phi ha ban apply til ada phi kwa ban tip company phila ban lek syakani ke website ke bangla de phi kai na du mene rewind kam syakmat bangla batai syapang kumnu ba phila ban apply yang kanika challenge lani ba phila ban register ila jong ba phila ban yo e ta pisa ban seng kam ila jong mo lani ban seng kam la jong biangan to ti sapet haswa jong kani ke bangla de ble mene hakapor shipo khasan minute ye hapor mari sedang ke video seli ben pe intung la ada batai kumu phila ban register mo ti ya mentahi kala poi shani ka bentang bangangalaban keren ban pensai phi hakbai day bat kani ka bat kini ki comment ke ba phi keli hang ni kang bangangalaban puli ban baru ban jubab phi mo nang ta Shna farms urban supply na jan shnong long kumnus ngoyo hi bakut batin klianga ngoyo nem ngoyo kata ti ngamla banong mo hre kani phimdan kam ban tieng man apply shu apply la long la kalong la da long dum long rum ni le kam du e shiting karu phimdan kam man si mo nang ta de
Bari jingri pat long katu kaju ngatrai ngala batai mane. Ngasu jan ngathajan ngala persyak mun penbiang kitiar badan kam da benta kasu kaja thanya kwa benseng da dukan na marang su jan hiyeng ngam kor bor pat benseng dukan. Kani gede mta jong pi. Pila ban apply mo. Peni tutorial kumno ban apply. Select 10 minit mari sedang gi video 10 rukasan minit ngada beli tutorial mo. Ternyata kalung kum kalun kani kadi ke gran kaju ke por kadi kalung ke school. Bro, ini te bhabanai phi athat ban tuju siju. Joni nungrom batri kam sarkar tangba de ki casual labor yo ne makor ngathai la nada phide tangi contractual da phimdon ri kanu ke jing te jing khum hang bai de bat ka kam ka jam la ni ka jing kadon ka jing thu jing bot la si bat ka officer ka jong phi la ni ta ki superior ka jong phi kam ni banan jing mo. Nang tade bakut ngasong dukan mobile repair la ne man apply. Phila la radi ba phithmu ban wan ra ko makenja lesi ko makenja subo kan la radi ba phisushna hi marui hantu ka sekolah long dukan klaya la jong. Tendre le phithmu na kata jingsna jong phi pa ban na jing hikai lang ki we. Le phithmu ban lesi ban wan ra ki tiar kitar ki mar ki mata ki ban kham pensuk ka kam ban pensuk ki customer ki jong phi lesi kata kala ban long ko moi. Mo. Nang tade for integrated agriculture lani banri ki jingri ki ai nem bakut nomor kendets nem ki ong kim pat ai par ki ong kim tip hiru kani ki integrated agriculture kambat yu takadaw ngam yu apply re ban tip detail hiti hawai de kani ngaru ngam pat la ban batai benta te tada dei ba phi mi biang social ne phi call biang social hagi de number ngatrai kin khamla ban batai shai phi mar mata kala ya hadu ka batch ka basan menta ka ki khon te ka try ka hadu menta ki labun bha ki bale hagi be dei bikini integrated agriculture ngam pat nang ban nong kandi ki babun bha ki bala persang ban le ikini ki ang laklet fi ki kidan ni ki teknologi ki ba fair menta ki baju ri jingri lani ki bathung jingthung sorry but ki wei ti kala long open bha kata ka benta but industry ru kala grow bha be de agriculture tinga try pinyo hi ki juba fi le ban apply lani ban kali mo lada seng dukan furniture long nem kata ru kadi balong kidan ki balale kata mo bakut yo ne ban penhe ki jingri siar la ban yo pipun gitu ki number pila ban khamshai nila ada training beauty parlor long ne bakut kata le te try ka biang pala by day beauty and wellness try ka don hi ka provision ti kan yarap shibun na village ban shwa ba phin apply le sele phi kali shwa te kan yarap mo tinne le phika ban apply le mele ha bakut hi ka song haka jing apply ke jong phi ka song haka e ba phi bu hang tu haka form ke jong phi ka jing batai ke jong phi mo ti batai shai ke ba phi kwa ban le mo nang ta dalit hit pinjot long nem ba kun lastang la phibu e ka kinja warehouse ka ba shemi ki scrap ka ba pen kala lese ba recycle lese kata kala ban ya ka jong mo kidan mi dan kini perlok hani kiba kloy bha ban dong wo nia ha wat ha kani ka life ru disko bha se da ka burom la da phim la da kani kamlong jing mentoy da jong phi sko bha ban ya ka life mo namar bangam kwa bangin shupulut por kaban puli ki comment ki jong phi but la da kayai long kumni ngam ban se bha ban block no phi mo na ni ka life ti suba ban burom lang ka por jong bar khoi badan hang ni pat ya ke ka ba ki buri ki puli hang ni ngi blada training beauty pala to ngadem ni we yung ngatry kam printing press kung persang masag lovely natry kani kadon ni ka chance kan labnan ka provision na bata ka ni te ngandre pat ka printing press hakano kudur te kasyong api ko mapi batay ki mo te ndre pila ban apply kani namar ba kasi yo kadon ya kanu ka benta kidon ba persang kiba apply lani kiba register kung ka publication house ru ti ngatry kadon hi la ka jong ka provision ng tangani mo pila ban apply bakun ngari textile designer lovely
ngakwa kendu EP bakut tambang empat sedang di business jonga sisian kesing kwa le promotion lang mapi bakut tam nilai dela the day but ka prime pila ban persang ka laundry business yes battery welding pan yo ne bakut la ban yo ka syong pada business idea ka jong pi ngaklem yo page rena du basdang tu pentip yang si bakut ka rukom apply show rewind me ini video kan irap mo nomor radang ngabatay ba sisian kan jerong pala dikani nomor ba hapor bang lek mene ban apply ru ngalong ban le tang sisian ngamla ban le arsi laisen ti ban kan satu pala di kapor ti pla ban le ste sha dien mo mosong ye katu ngantrang la de ban jubam nomor itu kiba kwa ban ri risnyang berkiwe kesong hakarukam hakajing plan ko jong pi kumu pi kwa ban ri snyang na pi kwa ban sna da kapam ka bahe bha ban don le si ban bun bha le si kandon jaka do ru si jaka kandon ru jaka ri bar kum ta ter te kibukum kita le si la banong bakabiang re na ta kiwi pi rukam ti pila ban kala ban shem shitom pi pin apply ne pin cha jet mo ba kadi lu ne yu subha se batai biang ara shu join menta kadi kelun kamni kelun kadi ke grant kabaki ajing rap na bataki ba sengkam na jong ting try kala biang hang ni ngala istang yo ikiju ki jingkli kani ke biang car wash door to door yo banle kataru ke biang ba kataru ke bala ba kin apply mo nang tade ni boong bakwa rep sensa basingyo ne bakut kadon kebentar batho agriculture ti kasong hakajing le business ko jong phila da phile ka ju business bale ka ba bro ke le lang tem kamentoy tene le phila ban pen kam pen pher ki jimu berkhat jong phi kum ka pen business le se katakan irap phi mo to ini yang bakut kani pisang hap siu ko masilon em kani pisang kam don kam pen siu sisien la yo eta ka lak tingga la tap phi sapla ban penan kam da benta jong ka kam ko jong phi mde phi phi Thailand mde phi phi kai sha room shaneng banong ban thiet kali thiet bach phi pen her sinu tin rei kani lani ban chna yeng lani ban le ki jing don kam personal ko jong phi em tin rei kani bi thik ban penan kam ha ka kam ko jong phi number ban ki sa pan jing kenya kata mo ta astang yo ikiju ki jingkli ini yang hawle nya website yu ngila ban pendap form no menta hoi pendap form no menta kami hi nomor khat san tarik kelakut kini mo tilek nya po prime meghalaya ko mangala batai mene kani gede ka website ke ba ngala pni phi mene lek be nya kani website pat pin salap ya kani ka link kani di website pitai pente haneng kumang apni ip yang tei kete di prime meghalaya peni kani di prime meghalaya kani di website pitai pente prime meghalaya kumi spelling gumtu prime meghalaya ti wat klik kani website ban marilek kani website pin salap kani batho apply now ti shubut be jakai ke baki batai hang tu ti bisa shule be mo toh ngatrai mentang laya la shi kenta tam la dangi pin kunno ru kala biang phiman kublai shibun kini ya i klan ku par nongrang jing no senyang japi sauhu tingka seni ka live kublai shibun ka kairap sisa yangi nomor bangi yi training jat kam ka ba jinjar ba teng teng ka ba kajing yo ka bam inang ong ka nre da ka ba phile kumi pikir san pi penpau kajing kersan yani ka channel nga sngo ngu buram shibun kajing le isne ka jong phimo le pi kwa la da menu ki bakwa ban no senyang syakani ka channel menta syakani ka live menta phila ban le yang tu bala ban phila ban no senyang da ka pisah ka bakat nuru syakani ka kam ka banga ngale kumni ban ka bang bangla ban le se ban no jing rap pi da ka bakum rukom ru la kalong kum kini ki rukom ru ban batai pi nomor bakani kadai ka rukam ka basuk bha ye pi pin yo ye ka jing rap te ngalayo ela jong te ngakwa ba phiru phinyo alang te la de bayo tang ela jong te shulong himo ban shu kun dang la jong kwa he mane sam lang war hi kham tam le le phi ki nong pe ki bu kersa ni ngal por te dak ba phi kersa ni le kumni ba phi ai kumni
wala ngam supan toy tian re ka peni bat ba phi shania akan ikam ka banga ngatre te bat ngan yai perto bat ngan yai sngo yepi shirta chingem mo bish bon klan ko par nongrang tulis bon ngatrai ngila apoy no ska bakut hi kani ti shop akan penkun kedan kani gawe bakut ngatrai lada ailar sarkar banbu wine store khorli kadi business bakiu kloy pi kani pati kala hap hapo jong ka wei pat ka jingpek perman jong ka wei pat ka department ngin kani mo lada piong menta ban play business kiti babun hi ba play business cakap ka business ka ban play wine store ki babun gole kata tenrei pi hap ban siu pan ya ka dor ka barem by day ba license ba pi hap ban yo i clearance ke ki ba pair tenrei menta ba pinong ya ka khorli ka hakat hadu menta kalong illegal tenrei le piong pat ba pin play ya ka wine ni ka wine press ni ban sna wine ti le si ya kani par kadan ka jong ka bentar mag babun ma menta ki basna wine ki perlok jong basna wine na kleng jong ka jala ki district jong ka jala ki sna ki wine ba pair te hakatu ka benta phila ka man le te hadu ka no ba ka kiu ka her kata ti mla banong ti henrei kamut pat ba ban pen ngop inu le ni ban pen kiu ta ka jing di kyat jing di khor ti henrei la ban su thu ba la de piong bahkan kiu kloi ke business kadai tang nakadaw ba kahe tax munsyong no tinrei ba phin pli ni ke business kadai ke ba junjar ba bon ba ki perlu ko jingi ba persang ni ke business ki ba up license hadu mentar ki ba pat yo nomor ba kadai ke ba junjar ti ngatrai la phi thmu ban le ira pang ska sko la phi thmu ban le ti phi hab ban le de ki proper channel hagar kom ke badai bam dei ban illegal mo idan ni ba ong ba ngamut seng music school ni da khamut do deu so ye pelok ngamut seng music school tila ni man apply ya kata ru la ban apply ngatrai nomor bakar hadu menta ngampa dio smo ki ba wan ban apply ti music school tin re lesi yo kala ban don mo apply la ka apply lada pila syajit kemut pila rung lada pim syajit kemut lesi kamlong nani la pismo artin chufun syait ki nomor bala IP mo nang ta Shade kum tu ta Yeshua squad bakut ajimut lem hakun kurukap kini kidei kulisbun yang try ni di ba Kenneth na po prime yes kadai my Kenneth na prime content creation ki badan kam ha ban prepare ha by day but ka presentation pi ha ban prepare ya business ko jong phi ka nature of business ko jong phi han ko dur business jong phi kala ban yo ya ka kala ban generate revenue katnu kala ban generate revenue hatu kanai B2C B2B hatu kadai ba phin lek ban suam ka business you ba phi ka ban le te kanirap ha susu le ni la dai ba phi lek online nem phi shu type online komno ban chna presentation ni how to make a business pitch presentation nga try kanirap phin yo bun ba ki option mo tenre kabangala ban ajimut hinanga kadai kata kai business ko jong phi manu hagan ko dur phimut ban earn revenue na business ki jong phi manu ki competitors ki jong phi kanungur ki competitors ki jong phi hagan ko dur phi ka yu ki jong phi ka business jong phi ka fair ne ki we ke e ga phi phila ban ro wan ra le se ha bai de bat ka business bat ka service ki jong phi ka ba compare hagan ko dur ka fair ne ki we ti nang ta khaju ko poru hagan ko dur kala ban ai kam mi ki we hagan ko dur phila ban pen he ban ai kam ru ki we bat nang ta let's say 5 years hadin nang ni sansnem hadin menta kasngi ha ke ka kam lani hangnu phi i la jong katnu go revenue ba phi fila ban generate bat kum da ter ti kita ki main points ki bangala ban kado hangni tenre ba phin kham tip kham sai lar philek ban chu persang na po internet ban wat hi na po internet pin lap ki options ki babon ba tira ba phile kum ta kan suk phi pin pitch ya kata ka presentation job hi mo nang ta hai tung la tak ada batai
Jena Arts and Craft Kulishbon supporting ka Kulishbon ta so buram me yes layak kit top up to Kulishbon Jena Arts ngatip to ngskwa panong ikani kiba bun na jong pi lesi kami kani ru kani ka kani channel jong pi Jena Arts and Craft ngatip bepiru pi dei iwe ni ki artist ki badang jinjar haga kam go jong pi kibdang persang ban yo ka kamai keji ba biang tenre ini supporting ga ide ba philala ban pedan kam sakwi benta ban thit brush ne ban thit rong ne ban ban le babun ki benta tenre phikloi ban no sheni ko shibun so buram so ngo e shibun mo ni shibun perlo kung no ba ngin hab man apply to up ngan sale ba sa sin kham hadian mo habakut ni video ngan sale ma sin shop kan penkut ngan le ma sin kanang ba kanirap gitu gibadang wan thamai tenre mata sha bangan chu reply swaya kini ki rila thaj rila janar kanta la syukran sa no mene tong pe ma sin mata si ka to kan recommend ala ta cak mun ngapi ruk pang skanya pelina kulay bakut ngalashay menta shapang ka prime kani ka prime kulish bun sunat ba pila shay kumta kila don ki babun ki persang manwat scheme balay na kalyang government kim don kum kila don persay bhai ki ba ngaru ngamin jori kata bakkan jin dala siu tikna ka sarkar yangi Lagi siya ngiru kum kita content creator ki bajule ini social media mo maman kapor ngimban si ting lalong no kidan ki jat ki bangiru ngimbana mo tenre ke yaki ki bangi ngitim tingila bani sam tidan ting par ki ba ka sarkar par ko ong ba kayu kata ka jingla ka jongi ka siu le si ban batay ban pinbana ban le ki awareness le pisai ngatra ki awareness video bat ki bingi jule ti nakabali kumta ka lalong no ka nong no ka pinshai ka pin sapriang kita khubor hakilat social media bat ki we te ka dei bat kani gur kompensai nakaliang ka sarkar ka ju pinshai hi ki kot khubor lingma ki news channel bat ki we tin rei le si ya kar rukom long jong social media manta bun le si kum gitu ki jat ki kot khubor bat ki we bun ki break na kham ya pledging mut la don makna ka scheme yu gani tin rei dei tang la da phi page kawai ka page kawai ka slang tu kot khubor pin salap ka scheme yu ka de ka badai ka sarkar ka wanra ki jat grant ki jat loan ki program bat ki ba wanra lingba sarkar je lingba ki tanap ba fer la kalong ke bawan nak ministry sarkar padeng la ning sarkar je la mo tenre nganjin dala kemen bak sarkar la ka siu man kapor bingingin pinbana pinsay nomor bingin le hi naladir man kapor ngimla nomor ngimtip lut borokai tenre la rakawan hi sibul rakawan sarkar sungi kamanong kani gadin lingba kata kajing risnyang scheme risnyang ka scheme rimasi ni ka scheme sebo dawai yu rebat kom ta ter dak ba buan batay ta tingir ngitip ken rin ladi tingi sulung illa tip mar ngimde kani ngimde kita kinong rep ni ngimde kita kiba kwa apne itu kalan ting ka kham sugi ngi be ngitip te ngakmi lati bak sarkar kan nang ile gini desi kan penan kamru iki perlo ke bukumengi bujule social media bak ngin pensapriang ya kani khubor mo te hakbaide bak prime ru la pipet ki video ki jonga ka prime ru kala siu yiki katu kani tili kala nong kala sponsor yiki katu kani tili ki video ki ba ngalale apo Instagram ban pensapriang ka awareness video spang ka prime te dakbale kumta kala long no lingba ka prime ru ka pendan kam yangi te kalalong no kuma ka siu baisngi yangi bangingin le ki awareness video kanang bangingin laban pensapriang ya kani khubor syaki parlok lani syapi ki babon ti selej ban page hapo Instagram selej ban page ki video ba pher ki bangi mga ki parlok iba jalau berkiwi parlok bangi ngile ban pen bana syapang jong kani ka prime hakan kudur ba pila ban yo jingera mo kata kade sa following po Instagram ngale bun magi ge ti selej sawar be ki ni kerteng kut freeman nan pini pi kani ka kerteng hang ni ngatrai ba pin yo ti le pi following hani ni kan kam suk yang ye pi pen tip ngale ayu komnu ki scheme ayu ki awareness ayu la kalong ha ka kot khia ni la kalong ha ka
ki scheme ki grant ki loan dan kinu ki event ru te kini kidei ki ba kani kadi ka page ka ba phi dan kaman follow khnang ba phin tip kadi kani mo begitu ketika kerteng hang tei ke ba tho hang tu code freeman tu ka kerteng tu tho te jrong code freeman phiwat bida kate kerteng CODEFREMEN ka kaju ka kerteng hapo YouTube ru kaju kerteng hapo Instagram ru ti phin yo shibun ki jing tip na ka to jaka mo ta nang tam ya sekhmat na kani ki shim kanu ba thrai ba kut ki basajit kin shim nyau san gut ti life pusan kin life san kin yo mar arlak ba sau fungut kin yo mar silak tingka mo ba kut philadap kanu snem menta kata ti hakoi pa kapor mo ngamoi ban thung kwa shibun ka per lok lia yo jingrap makut ngamnut banoi kani te dang la ba phi phone ni ti number mangala ai mane mo okay te ngathrai dengi penkut no ru kala long phi hang ni nomor bangala sedang man yo ikiju ki jingkli bangla so samthia ru ila jong ala thaj te ring kloi pat ba phi okay bakut off topic nei yo banthi ti tupia hip hop no to drugs kani ka tupia hip hop ta kani ka tupia hip hop hang ni kani ka de kabalashna di ki parlok ki jongi nang ni na po shlong pe kini mo pe ba to no to drugs di balashna di ki parlok ki jongi nang ni ti ba kani ka de ka nong no ka de ka personal campaign ki jonga tinre ngamshna hi ki tupia ki de ki bikshna ki parlok ti bat pinumio ini ki tupia ni iru la tang na kita ki parlok mo ti kani kadi ka jing persang berit ko jonga ban penbenas ko berthei ba phide ban ong mu drugs but ni I no to drugs ti kamut e hiru bangan de ban thong tamanga re kadon ru na bata jong phi ki bakwa ban thiet ya ka ti kador kadi sanspa khnai tingka ka ba phi phila ban thiet but ki material du di babas ba nomor ba lada day kimrung gini makilong water resistant waterproof gini ti banda sat ti kilong game siya bansat niya siya po tinre kalong green coat na jerong ti banda jabo ru pinda sunya tumlung malar kala khoy ti kini kijat material ki ba khamlong premium kiniat ba ni dang printang katukan ni teli ti gitu ki bakwa phila ban DM yang po Instagram phila ban like ban following po Instagram nang ta pisa ong mga kwa itu pia bala ban penpoi lani phila ban wanshim na ka dukan ka ba ki print ni kani makile kani hani mulai tele phi kwa ki don ki rong mentak sa sarong li rong yong ba rong stem ti kanu ba phi kwa phila ban order phila please order marba ki don tang khndiat ba kini ki marmo ti print tang katukan itali kam da bon re ti bon bila lut ki la ya shim ki bri ti menta sa tang khndiat ti bat nginum print show ikini nomor ba dala ya phong pa ba bro khai kam itanat show ki la phi kwa order no mata following po Instagram DM yang nang ta phila ban ong bat banga kwa ikani tikna mga ngam suthu ban ai ban patai phi nang no phila ban yo kum no ban se kum da tar mo rishbon chwa miki ngadi fan barat ba so pi rishbon Fide ban tracing bhalang ne ban long MLA fi bakut fi dan ban sim sngolem thanks ba God bless you bantre ki kam sngolem bantre ya ki kam ban ong ban no senyang sha ki imlang sa alang kamut tang nakaba shoes tracing bhalang dan tang kamut batang ba chulong MLA ka ba phila ban de kata mo tang kum uriu pai ba ru phila ban le shibun ki te kam dei tang mga phiru phila ban le shibun ki tang kum uriu pai ba te kasdang na phi ken te la da phi sngu thu ba ka don gijing khot ba phi phin rung sa seng bhalang ba phi join seng bhalang ba nong ba le ki kam ki ba compare ki ba la le se ki ba bat ka kun hon ni bat ka nur kanu ka kun hon seng bhalang te phila ban join ni kata te kata kam don jing e jing wet te ba don ru ki ba sngo ba ngala ban sakri kham ha da ka ba le da ka rung sa ka politics da ka ba don ka shuki bat ban yarap i bre kum ta ter kata ro ki jing khot jong phi don jing wet le e kata
ngan ai ngan ker khu e pi pin job ru pin poi shata la pi dan ke ben sim ko khoi te hnrei nakaleng jonga hi kabang shai bahaya nga mata kat hadu kani kartaru kalong kani balada philong u e ru la phidi khna rit ani phidi urang ba ni phidi temen beriuru phila banno senyang skim lang salang klam da don benta hakanu kanu ka seng nani kanu ka seng san perthai ni ka seng bhalang nani hakanu ki NGO nomor ba baro khaji kami na ka jingmut jong u breu tilada phidani ki jingmut ka ba shisha ka ba khun te kibri kin boot EP kibri kin shania EP bat phiru phin kloi ban ajing rap shikiwe te bat phinnum bore ken ye kanu ko bha tang haladi phi kloi ban ai la shikiwe ni ki bawan na ka yeng ka ba nong no ka ba duna ngamong e ka ba duk tan ka ba duna ngim du e ka bam ka di man ka sing yo hi ya ka ja uphan dan hi swa yeng dan bi ten re ngim don shibun kaspa ka phau na ta ka daw ngisung thu la da don na ring yo extra boros kata shirta jing jungi bingi shirta jing jonga hi kade be shuyo shubamno ti menta ka bang ngala kham he ngala nang yo i kini kilat ki kabu ki ba la da yo ngala yo khndiat pan kan show shladi pan ngaso thu ba kini ki rukom ba kini ki lat ki ba nada kapli lat sarkar ni plilat menuru ni la kalong jing khu hi yang ashmet kadiru ban long jing khu nam ta jong phi mo tila pidang kwa shushu ban tip sibun ba ki bang kwa ban sam ni pi kwa yang ha ban sam bar phiru so sin pila pa subscribe ni ka channel nang ni nak post ka por ngala ban yarap ifi bingin le ya kani ka benta ba khaju ka por ya ka Instagram ko jong aru ka bang ngajuyo ban ya text la ni ban ya reply ki comment jong phi hak rukom ko belong very personal ba phi mo ti nang ta de tama to krushi boni ni jing ai jingmut jong phi tu si bakul batai lem dan karkhana welding la jong tama kwa company he mathrai phila ban yo nomor ba katuk bental la phi company pair khniat ke business ke jong phi kala ban long mo til phi persang kala ban long kathrai kala piang phi ni Lawan service to people is service to God bro peace yes kabri sha kata rung habro rung nishni shayu nasha khamsja katupia jong phi ka nuksa ngi sibon kadai balada phi kwa phiru phila pan ko nuksa nam ta im lang salang jo phi mo tikani ri at very discounted price phinumio iki customized cap kumni hakani ka dor le philai online ken poi phi hadu praspa ye dakani ka jo ko material le ka janjar bha te hendrei kani ngi IP discounted price 599 te le phi kwa phila ban wan oi wala khangse amde produk nai pat page ni shinurung anda shulet ban play khnet nangte tang sawan bia sa please na ni phi ka toka nang no phila ban apply nam ta gitu udang shuwan hadin ay ngasan minute to por mo senang le video tu amit jong mit jangan tu ay tah wishbone phila pa video ninya tah la biang kadang mun na la biang khi ni ting turu tah ka khoi jam không cho ta vậy cái này okay ngi bai training so jan pala oh yes kaniliti la bhai ke yes kaniliti la bhai ke kong elis da mukim la bha kaniliti let ban apply no na tu website mo
The last comment ngan shim noi kini pa good pilong open hearted so tanat ba pi I will say mai kiwe boro kilang kulish bon pi ngahaban syong bitang kani kawe kibriu hi ki bala mat ya ki jing yeshem lese nga jing im gujong ki bamat hi ya ki jing kendu la kalong ya ki jing bai day bat kayo ka kot ki jing bai day bat ka puli puthi le ni ha ka jing don jing em bat ha ka ba ki jing jar hai babun ki liang ki kham long kuluj men sim nomor ba ki kham yo i jungai ki kham sung thu kham ha bat ki kloi ru ban singap la dan menu ki batai bat ki kloi ru ban yasam ti ba ngai bun ba ki bri ki balong kumta bat kata di ka wei kan uksa ka banga ngayo ni babun bat ka penong yang aru ban long kumta nomor banga suthu banga landu ila di ki babun ba ki ke ha jing long khna ha jing long samla bun ba ki mei pa jing kimla ban penbiang penbet ngi hak rukom ka bale se ka bangi kwa te bat lesi hagabai day bat ka riam ka bek leni ka jingdon jing yam long so ko su sadin nur borokai te bat mentang yo e kaya kani ka rensan kani ka platform menta bat ban yo ban sam ki weng kloy ban sam nomor ba lada kani kala ban long ka jing kerku lada wei ru na teng jong pi u yo ya kani ka arlak tingka bat ki kata ka training ngan kemen shibun wala long no ko mo blay kurku yana da kani ka YouTube channel ko makalong ti kurku dagi lingba ki bon ba ki kele se ka jing ong bino ka jing kurku jung lingba ki jing ru bawa ki jing im jonga ba kham ngan smu thu bangan yo i kham jangai bangan kham long kluit men si ru bani samat pi but da kata ka ru kom ru nga hun bat nga kemen ge mo ti ngan kemen shibun ya la dan peng juki ba yo kan long jing kurku ba kraw na ta jonga to dengan peniu no ngan peniu no hendian ngan penkun no hang ni ngatrai kan kalabiang mo pan organizing sport lani community functions day na kani ka juk scheme na koi pan wala man patay kita net namar shuna ba sarkar kaya bisa manghangam taray namar kani kadi kung ke school nang tagi nong singkam la jong de banong ban ya krishan ya ka jing ya kanong ko event ti kani katati ka song department ni haban ni kendu minister ban itu ki director lani ki nong pek jong ketu department mo boleh bagi timsi halai flu iklam le ti ka basni ba ko di pensyai pang prime kada bi mlali bi nek waide bat ki ba bagi timsi mlali ke jingong ke judan ke jingong ibriu ki kawang ma ya uding badan so petse ki so hanga dan so kan kali dan ki so apul ni dan di so po ngam tip show myu iso ni taru gini kawang mau tani le kum no gain mo yung dai julong ngum dam le kimat yasan lang bat nyut bat ko hisien ko ngi uble so weng cha le dah toh kalabiang menta mo tingini penkun no ai kani ka yu jungi hang ni kani ka live jungi hang ni ti bat ngan le biang sashi sien ban pen i ya kani ka masai kalau biang ngani deh ha tangan pen i biang sashi sien kumno phila ban apply kani ka prime mo te wood ngan nom pen slam show ngan pen kut no shen ngan share pi ni ka screen jong kani ka prime bat kani ka long kumni te phila ban le hang ni lada phila ningkong phile ha kani ka website phi type hang tai prime meghalaya kre google type prime meghalaya pinlap hang ni igani ka prime hang ni masin rung hang ni pinlap igani batho apply now click hatu ka apply now ba pin i hang ni batho apply now hang ni kala batho application closes on the 15 November 2024 phi apply no manta but nada ban apply hang ni nang ta pin se ilut hang ni bro khai kani di bentar ka jonga ka bangang la ban apply mane pat kalong kum to mo tika form ngano mi issue nomor bang ada beli bro khai tin rei ngala ni ban page biang my profile my application yes to ngala ban page application jonga ka
Nomor mene hapor basedang lah ada penilut tik penting tihenrei my profile mau try apa penipi kena to yes kani ke Maria rungi Maria dap tho itu ka apply now pinsalap ya kani bentah ni mo ti pilawan pendap ki kerteng jong pi kumang pendap ni Ferdinand Jarani nang ta pi ai company name le pimpat dan kerteng nang asyu ai kerteng hani tang ban shu ya yo ban ai nuksa ni video ngatho malum nei kade ka kerteng jong ka company jong dik sektor pila menjit hani borok hai la kade agriculture gitu buka thung jing thung pila bande hani na bata jing healthcare ki bakwa bande ki bata ki fitness healthcare bar ki wei bede bakwa ki kya hangne housing and construction bar ki wei kande hangne ki bakwa le mo block bar ki wei water sanitation bede bakwa energy la bande barka bor ding nyata microfinance bede baka pisa technology and development bede baka ki bor technology ki handicraft ki than mula than kriya ki wei IT sector ki bale ki website logistics ya kali packaging lesi ki bale packaging bale ke belaban ke thuk ru lesi ke delivery be ki wei manufacturing ki washna ki mar ki mata travel tourism hospitality ki homestay be ki wei waste management ki ban shna lesi ban tela kam ki jut be ki wei chemical laki jong hi refinery oil tela da suthu ba kam dan ke benta jong phi hang ne katak sector phi hang ne phila ban click orders ban phila ban type hang ni orders mo thì henry cái jonga mene ngajit handicraft nglam bu handicraft thì cái stage pila banjit hangni ka ai ka stage phi pila dan lara kadang dei tang ka ideation stage ba bidang dan tak idea tik mod phi idea lara dei ba phila sedang menwat jingtip phila sedang suthu ya ka komlong jong ka business ke jong phi phila panai POC PG POC lara dei ba phila don ya ka mulai ka jan ko phila than teng phila teng phila prototype early revenue go mod phila banai karukom ya kita gila sedang berkamai na kani but growth part lesi kadi ba phila dan ni business ba phi kwa ban menta ban stang ba phin shu ban shu pen he no ban skill no business ko jong phi te business structure part te phi pe yani phi la de register name la de register phi suggest kumnu phi register la phi pa de register phi thought not yet register mo te ka location ba ka state ko jong phi phi banjit hangni te balai kimi kini jela pro khoj hangni ru kade nomor ba kani website hangni kade ka bala run da kani ka IIM Kolkata kamu kade ka jing trailang hapdeng jo ka prime bat ka IIM Kolkata bat lingba nang thi kidi ki expert nang thi ki bala ban GDP takadang ong ip mene kidi ki bri ka bar go GDP takadang kamdan ki jing le silang khabat ko ru ti pijit ya ka jela le jong Meghalaya bat PI hangni ru ya ka email jong phi le phidan ni jong no ru ki ba phi sung thu ki bala ban ai ki gmail jong ki but number phone jo piang ni wadan kam ha but ka ba khadu ka dei ba phi phi thu nang nu phi tip ya ka ni ka shapang jong ni ka prime ti nomor ba hang ni ngale manga banga ithu phi spang lingba social media pi lingba social media to mo ti nang ta de phila update nang ni kin sa poi pa sa shikwi ki ba ki benta ten dei nomor bangam ka ban update ti kamu submit menang no tadadap submit nang ni ti kisa paulo ni bar okai ti nang to kin sakli phi hang ni ki gijing don kam phi kandu na kalyang kinong thi jong phi ti hadien nga shu tho kabun ba kini di phi phila ban juba phi ko bai hadien ko wi ni gijing kli mo ti tu phila juba phi gijing kli de phila de juba phi gijing kli bar okai hang ni ti nata pisa upload pas pisa paru ya kandur jong katiar kamar lani ka jaka lani ka service ka phi kwa panai ta submit ka dur tang ka tahi la dat phi chu abe hadu ken la phone ni phi lakin sabatai phi la phi yo nem hanu ka dur phi yo kom da ta phim dan kam si shooting karu shooting karu en bakin apply kani mo try kala shayan ta ko bishbun khiasuk la kidang dan kam issue ba phi kwa ban tip sa shin lai ban follow yang hakani ke Instagram account kebangan phi phi mentah ne number da phi following up Instagram ngala ban batai khamsha ye phi ban share wi phi ki link met ki wei ti kani di Instagram account gu jonga select ban follow ti hang ni kani ka Instagram hang ni le phi pen
ngajule ibun bah kini pi kedan kete ke poster hang niru kini di ke poster ni juga prime tinggal le ngajule bun bah ki awareness video ki comedy video bat ki bai hak ni ke page bat phila ban lap kini ba ro kai hang ni mo ti like ba le pimpat don Instagram bu phila ban download ti bat phiwat ya kani hi ka ya kani ke page bathok ni code freeman bat sa follow ya mo ta katrai kala abiang kumta ti ngin saya shem yang pat mapi ko ipakapot ti senang yang share like subscribe da pi sung thu bakani kalong jing to ga joki but saya samlang mat ki wi mo ti kulay shibon choose kindness and say no to drugs kulay shibon kasok barakai katrai kala yo ya ga jing batay barakai nei please jubab yang apiong no ibasan ko par yang no bakut gipat baseng kam lajong dolan em da batay baseng kam lajong kin perlo ko mangala batay no mene ma kadinang tay baseng kam lajong ko mo bakut subha jing mo di babu biti pala training center la pan apply yes pila pan apply kata mo ti lari ba phidang songwar ta tinu sufo di number di bang ada peni pi mene kanira pi sibon to share ke link website katu ke link la ada peni pi mentan bag website kal de kum tu pila ban page yang tu mo try kelab yang kum tu toh try kelab yang tu toh ku bisi bon kasuk perlo ni share me pi wi video bisi bon this is very tight kalau dah dia berkom dah kapat bisa sudah kasuk end stream